อะไรตรงนี้ฉันยังชอบแค่เป็นลองคิดดูกี่คนต้องการเห็นเรื่องนี้ตั้งแต่กี่มุมนั้นที่ผมคิดอยากได้ตา Hey ho เป็นเรื่องวันนั้นสักคนแต่ที่ที่พอเร็วได้โลฉันอยากไปชี้ยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าได้สักทีแต่จนกี่วันยิ่งกว่าแต่จนมีวันนี้ฉันแต่จนกี่วันยิ่งกว่าแต่จนมีวันนี้ฉัน I can remind me that I got an inspiring sun. And I knew that I just knew I'm Mình cho nên không về mà chẳng đủ ai nhìn ai cũng mong Bác khó chỉ xin bên cạnh em thân về làm mà cần nhảy nào em Hey ho, get this been real What up sao con ta khi chiếc hoa liêu Hey ho, chỉ là bị đi Đừng nhảy ra lên, ta qua đang sát cà phê Đọc trong cái quay nhìn qua Đã cho mi bắt đi nhìn xa Đã trong cái quay nhìn qua Đã cho mi bắt đi nhìn xa Oh, là thấy có con đang từng lá mình xin ra đi trong khi chẳng ai trong kỳ quay xả bóng nghe trong là trong hạt tình lúc xa đi đi nong quay đi trong là trong âm thấp để khả năng gas bạc được thay halang dong hong em du rong nghe trong kỳ quay đi trong là trong du rong nghe trong kỳ quay xả bóng nghe trong là trong hạt tình lúc xa đi đi nong quay đi trong là trong âm thấp để khả năng gas bạc được thay halang dong hong em du rong nghe trong kỳ quay đi trong là trong Gaji salam yai Ibahan dan nanti untuk di lawan kali
dan kong nahauprat Badan ba nahauprat May nahauprat Lamangin nahauprat May siya na'y hauprat Rama ay hauprat Minsan may hauprat Bikin kari hauprat Nesbun ya ke samla nakasnong malo di balai kukada kajing pres ngabha ya kandidat UPP da kajing chat kapasong pun kebat isong kia te hakane ka poru in sayo aru kajing ais ngabha nakaliang kasnong malo ya i kandidat jong ka UPP Lesibun ya ke samla nakasnong maulong kibala pres ngabha da kijing ai kiba ikham phla hi hakane ka thang ke jongi ka long uhawai mo kumjuru daupra ya presiden jong ka VPP te tentu kepamru ya kandidat jong ka VPP lasya banyak tenrong lem kumbala ai da kane ka syang banyak ki ja baklang ya kane ka thang war dia jongi borok kawai te Lesibun ya samla jong kasnong maulong kibala ay yang tingay singaubha kumjuru ya kajing syat kaba isong kia berkaba isong kun ala karyam tenrai kipene pensa yala karti kadisur cisindon yang kuat ketpang ro ya presiden jong kasarkel kita de samla rangba jam seprang potang ini orang basnang badan borom balong runang penyai ya kedeka meeting kedeka step ngayang kedeka por naga benta jongka circle ka VP 7 Amaran circle batkumju naga benta jong baro upailang kipra snong kipra thau kipra khe kipra mer kibadon apo jongka 7 Amaran constituency jongi batkumju kithain kipa marjan bandar benta kene kejing lumlang jing hana kastem banai kejing kren piang sobha naga benta i presiden rangba jongga parti jongi iba arden basayau moy batumju ya i ba i Dr. Ricky Ejesen kon balong i kandidat MP jongga parti hakane ke election Lok Sabha kabangin saya kendusyen bandar benta kiwai pat kinong yalam jongga parti imadame idalang bagi kana kapor nang tay bakit kiwai kong Devi kiba nasional batumju na po ka district na East Jaintia na West Jaintia kibalaya banidal bangka bangi hagane kastem ipiang so bahay pida ka jingkmen bangidon ka jing anod ka bakraw kung kipay ba anong songsnong bagin sayo sayo lang ba ka sinto jong pi hagane kastem banglong ka jing ko ka jing ayusin ka jing pensyan nakabanta ka jian ti jingi nang nay sakman batkarpang nakabanta ka kam ka brang hakmat ka kam ka bakhia ka kam ka bakraw ka bangidang kam hadu kata ya ka jing kursan lem jong way pa way na ginang songsnong ibadon ya ka hok ban pendek ya ban ay ka mohor siar mohor rupa jongki
Hari Singapore kum kacing lam kuat kendian syah yang ngaban ai katukan ne yi kentin ki perlok bayi ngap ngan kali pi ka wei ka jing kali Hari Singapore bat ai nga ya ka jubam ngan kali pi ka wei ka jing kali bat ai nga ya ka jubam la dong ki batip ki banang man ai ka jubam ka badai ngan ai wei chocolate pandarawai ka meeting ya tu yang ka ka sur ka ba hit ha kini kesni ka ba saywa jam ha kini kesni kong deng kong na hau pra don iweru ibanyo chocolate ka sur ka ba saywa jam ha kini kesni kam dei ka sur kong deng kong na hau pra kam dei ka sur jingruai jong ipat ki political parties kam dei ka sur jingruai jong one job chocolate Kimdai kijing ruai haki balang haki kin hunyam kijingi Andrai kasur kapasawa jamba haki nikisngi Nadu nong kendong hadu nong sor Nadu ubarit hadu ubat kraw Nadu ubar rius pa hadu ubat duktam Kia kan ulang ya kajo kasur Bat kata kasur kade Kasur jingut jong upai ba nong syong syong Kasur jingut jingnam jong upai ba nong syong syong Nakadaw balay bangingi yaud dan lapre jong pigi balay klam ud klam nam don iwairo pimi nalaying mana masab daga bura mangai pimi daga jing ud daga jing dukha mensim daga jing perkhat khuslai pindai pai spit laying ru pindai parkan bat kijing khuslai bat kijing jenjar haga jiem jong pi balay ni yaud Hatong ngim syam la im hatong ngim syam la san ngim syam la rangba hagari ka banyong kari bala karku ki play hatong ngim don ka spa ka bau play ula karku kar hai ni bala bangi don ha bakum ka tagari ka bala karku kar hai da u play ka dang bo dang thau balai pan ni yaun ngano mai ka juba balai ni yaun juba mapi shimet bat sa pensyong nong rim sa pensyong niya roya ka lang ba kijing pensyay kibangin sa nang yo na kinangilam kibayi kijang para bakum kita kapor kabangin dang pedeng kijing wot kijing nam namar balaban kia ya ka jingim jingi shimet ya ka jingim ha kilong ying kilong sem ha kisnong kitau ki pramajan keri bat kajai penrio kajangi habang idan na bakum kita kapor syua bakan syang atarwaya pitang lai tali kidawai Lai teli ki dawai kuli kiba lese radangi pendon kami ki kilong ka jingrap ban pengkiapan ya kane ka jingot jingnam janga syjangpi bat ka jingot jingnam janggari bat ka jai penriu dawai kuli uban kong ulong uba kerteng ka jing snothu yala ka jingim shimet Kajing soto yala kalong ringyang shimet ya kajing alanti shimet yo ba kumno re kumno ngila kum liat ngila kum tare rumah ban ngila kum liat ngila kum rumah tare rumah ban ngila kum liat yit yala kajang kanong rim shimet soto yala de shimet pensyong nong rim kabar duai kuli ulang karwai halor kanong rim badda kanong rim karai halor kanong rim badda kanong rim udawai kuli ubaar bad udawai kuli ubalai bad ubak hado ubak hamsyar kai bha bad uba trim bha bangila bad pengkoi sentan bad utau long kajingjit ya kalenti kabade namar kaktian kaong don kalenti kabadi imat baik Henry kabakut jangka long kajingjot palang bagi ni kijing alam cimuda pikan dia ku blai sibon dak ta jangan kapor ku blai dak kulang ini banang ne syakmat nyen la balle ka babatam naga benta shimet ikon gikti ki bayi ki bakoy naga benta ka menta bana ka benta ka pateng ka ban sawan suabangan syong saiwe jing pakangan aipi parkalem lada akan kapateng kabang iem hadu kane ni uat ni kuslai ni jenjar ia kendo mau siang ka jal ti jengi yang ru kendo ni syang ru iji perkhat kan no tamle na kapata kapateng kapan sawan kubrei sibun
kebelah sibun yai presiden jongka amlarem sartul kibala pensengap bak ya kata kanong rim nak kadau ba kipan ke jingkersan na pi kipai ba jongka amlarem konstituensi hi baro kawai bak kanong rim ayu ba maki gidon na kabenta kinigi election ki bansawan sisindon hi inyat pada syaka jingkren kata ingin sayo ya jingkren na kandidat jongka parti VPP ita ide Dr. Ricky Sengkon taki paiba siau ba pensya lagi jong skor bat pek ya kanau rim ba ka parti VPP kumu kertong jongka VPP na kabenta ka MP ka bansawan da siau kenang ba penyo ban pensyai na marah kini kipor kibalade ba kini kipor ki bansawan ru pinsala banjada tam ha ka jing kenti keno lembaga sosial media te ha kene kipor idon ya kandidat te siau ba ma wan cekmat ban pensengap ha kini ki riurang ba kilong kemi long pa kisamla samhoi ki balawan ban pensyai skor kenang na benta ka parti VPP Hau pra Kulai Shibun Pajba kiba Aka bening kong Namla klam na penpau kajing snow yu blay try kan rat Naga benta kajing don kat kajong u Bat ni kum kapati na do pengisdang yaka Bat naga benta kajing kersan bor kajong u Ya kajing yad danti jong kum kidong yalam jong kapati Kabab hi yang i kinong kum ni kum ngilong Barok day nama jong u Barang day tang yang i kinong yalam jong kapati nre Nado kinong kersan jong kapati Bat nget yang ilang barok Kibran hang ni Hak ni kapor kaumenta Hak ni kasep Hak ni kasinong amlarem Bat bab Kublai Shibun Yang ni kapor kabapi ya kabanwan ban snap Yang kijing pensai kejongi Kum kinong yalam jong voice of the people party Rang ba sinong iba penyat yang ni kijing yalang Kublai Shibun yang kiden yang kijong pi Kublai Shibun yang kini kinong syat Ya katu kijing syat kabapi Bat kumju ru yu teu sang ubapi snobha ubangan kit nre Manoy pi teu sang ubapi katba ngadang pediang yu tu Nakwa banyak tu epi Ba kadai katahi kejing sukya Kejonga Nagabenta kanigari Bat nagabenta kajat kunriu kejongi Agajing sisa Abang perkat Ba hagarta kaba sampo Senem Kabang shim yakawe karai Ya kabang ne kabat tumai Kabang ngampat jumlin Kamlong kabasuk yang Agapor bang shim yaka senjam Bangan rung syakali gajeli Kata gajeli kabakiong kakamsan hima sima Lani ka politics Nampak jodon benta menu ko kipat babit Dadai natakadaw Pun bang itu yang Iba itu yang day tanggi kena kibang hikai Ang tay po school bat niho bat po St. Edmunds College Akipor kiba kamen shwa Namang day tang no hikai Uba mentang ladon arpu prasnem Kakam kumu no hikai Batang kumu syakri Jong uta Uba pen yang Unong sius pak jonga Uba ngalai keleng saudong Ya kawan pla Ya utau nong pen jonga Di kita ki artli Ikam ki jonga Nre Baik bak bait Dah kamen sim jonga jing smokya Abang i ke jinglong jingman angai nyok snow nang baki kentin nagi sur jeng roi on sien pai ba pin step ya gani ki nong tho ki melong ki ba tho ya ki jing tho ki jing roi ki kren ya ke jinglong jingman jong snong ka thau ki kren ya ke jinglong jingman jo ka mariang sodong sokun ki kren ya ke jinglong jingman jong ka ri bat ya ke jat pun riu pakai kabab nyok snow leng bagi ni kisur jeng rai ka kren tan ya kawi kasur kaba presiden jong ni ka circle iladapan pasat ci jeng betjengi jeng perkhat jengi abai keli ya ka tu jeng keli kaba kabangi syam hagi ni kisni kipor kabangi lagi kemat bat kabangi snow lagi skor
Ashwa baga voice of the people party kan mi. Ashwa baga VPP kan mi pertai. Kadika sur kajung upai pa. Kaba ut, kaba lenya, kaba knyum, kaba thai, kaba nya, ka kentin, kamtam jongi kun somla. Jongi kme ki kpa jongi kun somla. Ki kentin jong kajing do jing kermen. Kata kadika sur kabla pensno. Kabangi osgo, kabangi iru nagidor khmat, komunoi kai, ngayo nagador khmat chong kini khna chong hikai, kador khmat kador khmat kabadon hakal kajing kermen, kador khmat kabano, kador khmat chong kajing do jing kermen, kador khmat chong kata chong up samla, ka samla, ibahaga jing shisha, kebalong ka jing kermen, chong ka yeng ka sam. Jingkermen jong ka snong ka thao jingkermen jong ka imlang salang jingkermen jong ka ri bat ka jat ban ri barok kwe nai ka bangai I khalong bana kita ki bolong ke jingkermen haki ki kentin bami kalong ki kentin jong ka jingdo jingkermen ka kentin jong ka bomdon kata ka jingsngan ka kentin ka boong ngalat hat ngarangnya ngam so mentoy Bagai nata kadau ko ki parlok pe akan ni kejela jong itu tip akan ni komba ar lak shiteng ki kon samla ke jong pi ke banga ngayo I yaki ke banga ngahikai ki banga I shrum shaneng ke ba don hapdeng kajing sha te shakum jong uneu drugs bat kai ka bapan kya yang akalong balai bekilong kumne nakren ya kata namal kumno hikai nganam la ban kren shibon let's say aga bede bat karap karyang re kan kren yita ibang atip yita ibang I man laga swi ka khia ga men sem ngonong pi namal ada kita ki jingkermen jongkari ka jatun riu ka snong ka thao ka yeng ka sem yong ngi la thai ngabu ika jingkli balai bakalong kumni ban sham ya ka wai na ki dawba kalong na sham na ka wai na ki dawba kalong Bahaga baga jing yat nanti jong kani kajala kajongi. Kawadin san po tali kisnam. Nila day banong kajala. Kabakiu kajala kabapat la banong. Yaki kabdan ki halortam. Kamtam la banong. Na pedeng ki jala ki barit hagari India. Nei kai kabla jai kani kajala jongi. Badin jong hatakas jing yat nanti kabasan po snam jongka. Ki khana samari ke tho kumno shapang ka jinglong jingman jongani ka jala ka be jongi kata ka jala ka bo blei lo ka khushi ka de ki jingkar khu hagalyang jong kani ka khando ka basro ki jingkar khu habangi rung shapo ka khando ka bangi donni ki man hapo khando ki ba kordor bat ki ba ramdor ni kini ka mariang sodong sokon ka be itamat Nangilet Giant Hills, let West Coast Hills, let Sharif Hoy, kat Shabangile, ya kacing itanat, chong ka Mariang Sodong Sokun, Kabo Blay, ula ay hangapi, lum kiwa, kiding kisi, ki krem ki kro, ki shat ki banok rumpum, batkum tatarter, pai shiga judgment real, nilonga judgment real, kabat tip real, nilonga judgment real, kabat tip ka akor ka burum, nilonga judgment real na prengki pat real lum, hakari India barok away, nilonga judgment real, kabat kampau banyak kiway pat ki judgment real, anray kata kabat sosi kalong, bangi hagajing yat nanti tang san po tulik Islam, tang san po tulik Islam ko ki parlok paid. Kay kabajay ka jala jongi ni don menta shaki benta ki ba shatrai do hagalyang ka pule puthi hagalyang ka khot ka khya shatrai hagalyang ka yo ka khot ngilong ka wain ki jala ki ba doktam hagari India hagathan lamingi ngidei ki ba doktam ba kata ka jindok ka pau shana habngi na sharung shaning ka pau shana hagi ba bon ki benta ngilong ki ba duna ki ba dukho hagalyang jong ka rap karyang wala proper way na ke shispa jong upat nong song snong hagani ka jala jongi ke dei ke nong rap anayu nong rap ong kumnu kat nang rap kata nang surdap ami don cingkermen oh ya kalawe jong ki kon ki ti jong ki nong rap ni doi ki dei ta ka ban ka jala ka bangi so sarong bingilong oh gi so khoi mo ngi long ki balek khoi nrei kam don jing mot kata
namal hakmat jongkari India ngidai ka jala ka bajak liatam napdeng ki shipau tali ki jala ki baret hakari India snole ran ko ki pat ba be snok le ran ban perkhat ya ka ka jala ka bnyong ka jala ka bla kurku do ble anai ngi long shatrai do bo hapan bo ya ka jingkali balai bagalong kunne bat ni hapan bo ru sagwe ka jingkali balai bengilong number 1 pat hagaliang jong ka pamsok balai ngilong number 1 hagaliang jong ki jingki long yeng long sem ki wapat ki wapra ibat ka kedan beningkong hagata kaliang sapo ina ka shispa jong ki long yeng long sem hagani ka jala jongi dei ki long yeng long sem ki ba ka kenthe kapan shimti ka kam ka jong orang ba ko ki parlok bai dei namar ka ba kom kita ki daw bangi syam ya gani ka jala jongi bangi dan haga bentak ka besatrai ni paunam ha ke ki bangi dei ban le ran nai ha ke bangi dei ban susarong ha ki ta ni dan satrai do ko ki pai ba kom uta urang ba abangi i ya ka ba kum kini tamla sya ki ka ban sim ngakhia ka ban sim bat dei namar ka daw nga shem ya ka takarai rang ba nga shem ya ka rai rang ba ban rong syakani ka jali kabalong ka daba jong ka jing hiar jong ka ri bat ka jat penriu ka jongi amdan na kawai pat ka daw manong ipi ka daba bangi duk ka daba bagi kena jongi kimyo ya ka jing puli ka jing ka babyang ka skol ka babyang kimyo haba pang basitom panyo ya ka jing sumar ki babyang kinong rap ki ut bat kiwei ki batrai kiwei ki kam kinong hikai ki ban thia surok banyo ya ka tulop la jong kinong tre honga kimyo tulop kinong tre asha ki ut kelenya bat shibun tang ki jing ut nya kai ka daw ka dei ka taken ka bangi ong ka sensar ka khada haba ka dukko ka sensar ka khada habangi don kata ka sensar khada ka bam don ka jing kit kre ko ki perlok be haba kata ka sensar khada kam don haka ya kata ka jing kit kre ya ka ban sandur ka sensar khada ka bam don haka ya kata ka jing yo ijngai kom no ban le menta nagaban ta ka shai karai ka ne ko ki pai ba ka bala bo yang i kum ka chola aga ta ka benta bangi don shatrai do bat kom urang ba ko bala ya rengkat bat kani ka chola aga rata ngatam nga ya kani ka chola tangkat sambli ki smi nga he mga ngalai i hagi por khna ngai i ka por samla bat mentan dalan ba nam koi berkhat bagani ka chola ka ba it ka jongi kaba menswa ngaju susarong banga dei unong song snong jong ka jala Meghalaya nei menta ngasone rain watang ban ong banga dei na shalom ka shalom ka weini ki snong inong ba ki bajak tam ka shalom ka bala bananam ko kata ka Scotland of the East nei menta shano kata ka nam bat ka burom jongka nga ka rong hanga ka mensim ban dom ban bitar nga bu ya ka jingkali balai kalong kumi Padai na taka daw ka juba ka mga syam kalon hapaduko hi ka sensar ka kada ka taklot ya baro kombalong hakilong yelong sem ka jongi ka khalemat ka bangi i bahak ta kilong yelong sem ke balado pa de ka kme kindon ka jingkit kre yala ka jong ka yin ka sem ka jongki ka bo ka jingma ya ka lawe jongki khon ki ki ka jong ka tu ka long yin ka ta ka de ka jing shisha ko ke pai ba bat jaga ta politics lani kata ka sensal kada kabahang kajing soto kajonga pada kajing soto jongi kum kinangelam joka voice of the people party ni soto shaikada baga politics lani kata ka sensal kada ka long shibanta jong ka jim ka jonga pajongpi ka bangim la bangai hayang asam ka don hasnong athau ka don haki balang ka don haga jalla pada ka polthai borok we ka don ka thagade kajing soto jongi tambah ke eka politics ka bangila mat haga ni ka jala ka jongi ka politics ka bangila mat haga jala jongi kade kata ka politics ka bam don kata ka jingket kre kom mga panbian kade ka politics ka ba perkhat tang yala de shme ka politics ka bawan ha bat shau pai ba shi sen haga sansdem ka politics ka bawan shi sen haga sansdem bat ka bale ayu kata ka politics ka ba kulari ka benain ba jaga kendo
kabage por baki kren na po kren san so kumwan yolot nain daladap kay kabaja kabagi jukren bonsen o kershan ina ko kipat ba nanwan ra habi ya kata roy kapa nai kabas no sikalong nalakot kata election nalapoy hapo kata kirdan baki bat lani kata suki kay kabaja ikti kilanang roy nai upat ba unang yay par siya par denam dai nakata upat ba unang yay par siya par aga por election kiwan pan bid ya pi badanga kiwan pan thame ya pi badanga kata gani ka politics ka bangilaman hagani ka jala ka bait ka jongi lengba kini ki sampo tu ki islam ke la letno gani ka politics ka bawan pan jot na ang ya pi ya gai ki yang ki sam ki jonga ba jong pi balai bang ong kumta pensyam on the day of election para ya somshit khalong khana samla sangrang kan thai ki long kmi ki long pa ki kamen ki somshit nama ka day ka por ba yo ke ba kim ju yo ka por ka ba ki don ke ba pisa ki ai kyat shiki ba tep sho lagi khna ne ki samla ne tep sho tang ba biang ba khnang ba kini kin kersa ni kai ka to kato kadai ka politics jong ka jing penjot ko ki pai ba himan jong na yang batna dai nam dai kadai ka politics ka penjot ye ki babun pensyam babun kilong yang sem ki jot ki pra man ka por bawan ka election kata na syam nan ai ka sakhi ka ba mensim snam ka ba wai rong ba ubong yang kai ka piong doktor kalon ka ba shisha namar menen ka chi agat ko por trong election MLA persakurem jonga umi na yeng batkawai kalama andawan janni polara artli kalama jong artli ki parti kai ga bakum gato te presho bandar ka kemen step ngai i baki kmat chu kila jingam laya don ka jingi shot ya dat i khon ibran artayo ko ki patba be kata kadika politics kabangilama padai kata kabapen engi kamen sem jonga ngak songkya habang i ya kabukum kini namar nga sotho baka politics si batkon ka party apo kajing lam jongne urangba ubang ngai baro pilatran tik banyo iyo ban khoble kti batu badon nei kimade banyo sondor batu president jongi iba aden malabas saimon ibala kren ya kata ka politics kabadon kam haga jala jongi nado usnam 8000 shipo mator piko ki patba ila kren ya kata ka jingdon kam ya ka banwanra ya ka politics kabadon haka kata ka politics kabaklam ka bamsok ka politics kabakot ka politics kabakatkum ka sandur kabakatkum ka nongrem play 8000 shipo ila kren ila khadru yang angan ong pi nrai nga ong ba alden ya pi kum to kalanti nang nya di kalanti kum onoi kai batang kum sakri jo play nrai de husnem angajar ampo kaba po bi shong ye kendu ni de ka poru ka bagi i ya kata ka jinglong jingman jo ka jala kaba de ka por shoba ka jala jungi kan rakhe ya kata ka jingdap sanpo slam nrai kita ki khana samari ke ba ya tho shapang ka ni ka jala jungi kajing hiar arsut jong jala jungi nano ngi pika khia ka man sem bang songi ba aden hotus ne mara jalo pho mang baden hagani ka kanti te ngan mi sakmat ngam la sha ka ing ka man sem ngam tip kata ka politics ka ba ki kren pisa mo ka ba boro kyong politics election pisa ka bamlong nga tengong em amdon ka ba amdon ka bamla baru tau play ubang ngibo ye ka jing shanya baru tau play ubang ibu ia kajing kermen kontangis dang ia kani ke parti kasur kajong upat ba kasur ka baut kasur ka barunya kasur ka baknyum kajong upat ba kaleng sodong la sor ne har no kendong ki kon samla ki kme ki pa ki temen ki kro o ka mariang ru soang ba kamlat ban kren lai ki badon ki khmat ngi i ia kajing ia kajing lenyar chong ka mariang abara sha le jot dano danga patupi
Kong ke nangalam jong ke parti ni ong em. Ka bamla ban long ka bakum kata. Ni stang ya kani ke parti. Pat hagan ke parti ni wan raken. Ni kren kaleng sodom. Nado bengi stang ya ka aga khat khandai trik. Jong benai uba khatwe ar hajar ar pawe. Ni lek kaleng sodom ki jaka. Ngim lek tang sik de kishlong ki ba em hangi tingi lek sik kendong ken srot ban pen shai ban pen soto ban kren ye ka jing shisha ban ye tho ye ka dor ka dar jong ka jinglong jingman ye ka dor ka dar jong ka ni ka jala ba e jongi ye ka dor ka dar jong ka jat pun riu ka jongi ye ka dor ka dar jong ka mariang sodong sopon ye lek ban ye tho bat ngem shim shong thak ko ki pat ba Ngente plau pai ba pedang em ya kata kan nongrem ka bangi kren ya kan nongrem kata ka politics ka khatkum ka nongrem ble ka bangi wan ban terwa ka bangi lek ban terwa ka bangi lek ban kren namar hangi kong ka party kamdai ka party tang ka bangi khon ya election a voice of the people party ki phat pa ba e kalong kani ka party kamdai ka party to tep ka ba kwa tang bangi khon ya election Ngere ka party ka bakwa ban net show pai pa ban hikai yu pai pa ban sneng ban kraw yu pai pa ban pen snoto ban pen shai nang ba o pai pa unong ba sta o pai pa unong ba shai o bare ban snoto kai ka politics kat kom kariti sensar jong kari India ka politics kariti sensar jong kari India kadai ka thaken ka ba ka bor ka shong ho pai pa agariti sensar jong kari India agar kata demokrasi ka bang ka bor ka shong happy ki paipa kata ka dei ka bang ilai bar ka snow tanat kalom bar ka ai ka ba ai ni ka jing hun bar ka ba ai ni ka jing kmen bar ka jing kmen kalom batang arsnam ka jing yak nanti ka jongi kai ka balacha manta kaleng sodom kat shabang ilai Maria penbena meeting upra Watchwa bampat penbena yang ada election MP Nilai keleng sodong upai ba uwan upai ba utip bawan sa meeting jong ka VPP kabay kali Romeo tangi bay o iom Romeo kasya kadot kabam kadi umyo hanray balay upai ba uwan namar balay ka jingmi jong ka voice of the people party ka day kata kabadon hakajing terang bar kajing angnot kajong upai ba labon bon tulikis nam upai ba jong kari ka ba ijongi upai ba ubat teple uju dwai ujay karpa akmat jong play banyo i ya kajing kala bar ka baso tunat kalong ba menta wan hakani ka por ka ba menta kajing wan ka jong pikat ni kayang sakhi ba upai ba menta ka kenti wala kwa ya kajing kala dai nam dai na upai ba menta wala kwa ya kajing kala nakabas niu syakabha nakata kabakenriang syakaban penpek kata kadai kajing terang bat kajing angnut kajing upai pa bat kadai kata ka politics kami kwaru ya gaban penkala ya kan ya rukom snoto ya ka politics hai kamdai tang kata ka bawan sisin sansnem ka politics hani kadai kabanya ya dengkat baru upai pa kaban bang sunda jeng upai pa kaban ya kit ya ba ya ka kya ka shon ka jeng upai pa namar hani ka politics kalong ar anta kawai ka politics kawai PPJ yau tau syakri ubadan hakmat jongi kumhakani kapor u syakri jong kan nongkrem constituency iba aden melabot saimot hagabau ki kenrat kidai ito kinong song jong kan nongkrem constituency dei ki kenrat ki blajit yau ni u syakri namar ki u syakri ulong ubabit akil yang kibapun ulang syakri uba Vietnam uba nilaban syanya ulang syakri uba yang panyada panyasad nakabenta amdai tangga konsensi andre nakabenta kimat jong kipat kijing kya ka shon jong ka jat penriu kata ka politics ka bangingi soto ko ki paipa ba ka politics ni kada kata ka ba uta ni kata ka breu ka ba pijit kem dai ki kanra ke dai ki shakri ma phi dai ki kanra kata ka dai bangin soto pa ba ka bor ka shong hapi bandit ki shakri ba
kawai pat kalong ka kamram jong ki sakri kat kom kata ka politics ka bagi soto kalong ban rong hapo kata ka yeng dorba laga yong long ka yeng ma hapo ke district council laga long hapo ka state assembly laga long hapo parliament ka bahaga ni ka por ka party kala ibet janga ban long utau kertong o ban yakun hagani ka MP election ban le ayu ka party ka jit balai namar bangan yang banyasat nagamenta I kane kajat penriu kacungi nagamenta pat ba nong song snong jong ka shalong parliamentary seat kabala kentrok ye ke lai penriu tuli ki constituency o don baong hagni ki por balai pinjit yota kurtong ubade umde nagathan jante hills kalong kay ka sosi ko ki pat ba tungkan mau yang api ye we mo away ka jingja kabo way briu katu dang mi nalayin banet sekoy ka jaka pada kata ka jingya denti jung ban poi shar ka jaka don kirius niu kish kem yu kilute yu kishok kidat kat hado balaman saw one way ubriu ubam itu yu nei habo I yang ada ka jingmong ui ka ka snam ka play ui ka jing ut jong tau briu uwan ken uban wan baru isday uyalam yu ya kaban ai yu tagajing suma bat kabasno si kalong haga jaka ban kershan yu bokumuta uba wan ban yarap ban khale ban thaipa ban penbha ban ai ka jingkamen yu ta balasha shi ubalasha pen shi ubalasha sho kai ka baja hakini ki singapore ka VPP ka wan ya ka bakum kata aba kai I ya ka jing mong aba kai ya ka jing jot ka jing pra aba kai ya ka jing khenriang chong ka ri pat ka jat puniu yemi shakmat pat ba amdai bangi kwa nga ko noi kai ngalabyang mo kai baro dan baga tulop ka banga ngayo labyang nagamenta janga bangan im ndai ka bamla ngamla sha ko ki pat ba ka party kala ibet yana banlong to kertong banyasat amdai tangi ka Jainte Hills andai ya baro ki lai pon rio kali ki constituency jong kata ka Shillong parliamentary seat andai don ki bang balai banjit kalong ka ka bang susi pan perkan ngam sum yang na kamenta jong prai jong ka Shillong ne jong ka ribhai ka jaka ka ngawan kinong mikmat ki mikmat wemele amdai tamu mikmat itu ka constituency Lehabo rong siyang dorbar tawan o yang ban yatai ya ki mat mo ki isu ki bakta ya ka ri bakajat beliau komba pila I haga assembly man hakane tabakin nong mikmat jong party sawat ki don hanrai ka bakile ki ra ki kren ya ki no ki mat ki bede baki bakta ya ka jalahi barokawai kata kadai ka jing soto di kom ki nong yalam pat kom ka party kata kadai ka politics jongi habang ngemi ban long kinong mikmat tang jong kendak kencak aka MP election kadai number tabaro namar balai kian jong sarkar India kiba penmi kilaban kata yang ni baro kinong song teladam dai ban yang ban yasat ki patba manoken banle kata kadai ka jing soto jongi kombalong menta kay baga sarkar India kale ka persang ya kaban wanra kani ka sarkar ka belailam da ka BJP kani ka NDA kawan ka don ka jing tubu ban pelong ya ka jala borok kawai kawai ka mo kawai kan yam kawai ka ktin bat kom ta ter the voice of the people party lada pio snow lada pio snap lada pio ban puli ya kawai na kita ke manifesto ke jongi kawai ni ke mat haga ka manifesto jing kalong ba kom ka party ngi persyak jur ya kani ka jingtmu jong kani ka sarkar ban penglong ya kari India one nation one religion one language nimsha ni don laga jong ka tin tumrai ka jongi ka ban nimla da lele bangin sha ya ka bakum kata ban persang ban wanra da ka wei pat ka jat tin bat ngin kan mau ko ki pat ba komnong yo ya ka jala ka pura ni yo ya ka jala ka pura ru balai dai namar ka jingtmu jong sarkar Assam ban penrong ya ka tin Assamese hagane ka jala ka jongi hagi school hagi office pat ba kinong alam haga ka por yang renti nang tay na po Garo Hills bat nang na Khasi Hills
ye yang nanti ban persya ega sarkar Assam ban ngiyo ega jela ke pura kan ne ke dikawai ke tauba ban persya ega sarkar Assam kabat mu ban penrung jubor yaga keten Assamese hagan ega ri ke e jongi bat kumjoru hagan ega por ngam arta ten ko ke paiba amdon ke e bat amdon ke bamla lalu paiba uai ke jingkershan yaga VPP hagan ega kenti ngan persya yaga jingtmu juga sarkar India kabat mu ban warna yang kaga wai ke ten hagan ega jela ke bamla kata kedai the voice of the people party tanginomla ladau paiba pat ai ke jingkershan gaya bagat sarkar India kale mankane kawanra yaga wai mau kata ka kawanra yaga ka CUET kata kaya kala ke common entrance test ke bekiong hagaba ki kon samla ke jongi keba kwa ban pule ya ka post graduate keba kwa menta ban pule ya ki haki graduate anda kala dep ke 12 ke hapan pass ke CUET anda la dep ke degree ke hapan pass ke CUET ban rong se ki kedang ke bakham shalor kai ka baga jala jongi kale haga jaka ban persya namar ngim pat biang ya kita ke santa bagi kon samla ke jongi ke bada kilak ke ban rong si college bat ki hajar ke ban rong support university kak sarkar jongi ka syabe ka pediang baik ke hukum kita aga jing sisa MP ke jongi kala deban persya ke hukum kata banang aga jala jongi ampat long kan biang soy ki santa naga mentra kini ki kena jongi ai ka fon ka ban pembiang ya kita ya ki santa na kon ta ki khna ki jongi nai em kai ka baja phitep bon ki khna samna jongi ke laban e no pan pankot no ya ka jing pule ka jongki tang namar khani ka daw bakem yo ya ka ta lat kem don ka ta bor lan ka ta pisa ban ek entrance test shabar jong ka jala kata ka dei ka bangi i mdon ban yeng aku kipat bah the voice of the people party ka kren ru ya kata ha kita ka mak ha kita ka manifesto jongka ba ya ka bakum kini ki rukom nginum sha dalele ru em ngin hak ban yeng ban yada ya ka ri ba ya ka jat beliau ya kita ki khun samna jongi ki palok bai he kidan shibon ki mat nai nomor kapor kanam sha ingi kai ka bangi i kalam kom hagani ka jala ka ba ngila bna kom kata ka jala kabala kring ye kinong jnok kai parthai kaleng sodom hanai mudor phi ko ki paiba hadin sanpo art ligisnam ka airport ka jongi kampat long ka airport ban hiar ki to ki leng sun ki ba he snolongo ban perkhat ki breu ki kali kumlom don se ka airport ka jala ka jong phi kabala nanam ha ka jing itanat ki ba kabala kring ye ki jing kinong jnok kai kaleng sodom kunu kamdon dang ke airport kami seram kabalong tanda kalum kalabandon kadon la ke airport kagartala kayo ke airport kada ke international airport jangi hado menta kumjo shikumjo mo kumjo shikumjo ka voice of the people party kabadon haka kabai i yakata kata kalat bangin la ban kring yakinung jnok kai putai bat ban long ka jingker khu ka jingmentoy ya kan ni ka ri ka jongi nin ya khun bangin pan ya ka sarkar ba ya khun bangin pen yo hangi ya ka airport ka ba pet ka ba biang bakin wan ki leng sun ki ba he nang ba aba ki wan ki nong jok khai parthai na kleng sodom kan long ka jingker khu ken ya ki plat ba nong song snong jongari ka jongi namar balai kum ba kalong menta manu ba mentoy nang tay na Assam ki hiar mano ba mentoy ki nong Assam dai nam dai da ni ba don hang ni ke ba wan ban pet ki kram suri ka ba ya enti nang ni PEAS nam tep la da ala da kalong don ki khun samla kin shong hang ni hatang shi sin pa kap no tali ki kali Assam ke ba ya nang ni mano ba mentoy am dai ba mentoy mangi ke wan shani banyo ye kata ban penhon ye ki khmat ki dongki andrei hakabe ni de ban yo jingmen toy mangi haging sisa mo andai kamlang kumta happen bet ye ka bakum kani kata ka di ka voice of the people party kaban kren ye ka bakum kini o don shibun andai ko ki patba tang kini khndiat kabang ko ban pasat she ka jing mut berkhat kabang khot kabang kentu ye phigi patba
kakat kendai terik kadika por kadika si kabangin sak jingkan mau ngakot ingi kadika por upat bak babun kombalong keleng sodong bangilet parti kabalai keleng sodong parti kabalai ban shilap the connection mereka parti kabalai kayu upat bak parti kabalai terang bo upat bak unong besar mentate kai kabalja upat bak te mentala start pi penbit kat ba penbit menta upat bak un penbit kala ya kita kibon ban penbit dan mai upat bak menta upat bak kala dei sakat pali kejonga bajong pi ban penklek bit ya kita ke bajuan ban penbit yangi shisian sanslam ka voice of the people party hakani kapor nanangi pi karupa ka siar tingim don ban ai ko ki pai ba be ngem don ban ai pi kabangi don ban ai tangkin he ki sembo perkhat ane kita ki sembai ki bapa ki bala da pilap diam yaki bala da pilap bet yaki nanong yapi o sembai ubabha onse uso ubakodor ubabang badu basyam nakamenta jongro nakamenta jonga nakamenta jongi ba arden nakamenta kini ke nongelam ba dami kong dewi kini ba jam ba kiwe kini ngelam mo jong ka VPP nai nakamenta ka lawe jongi khon kikti ki jonga ba jongpi kata ka ka voice of the people party kom ta ko pai ba khat khandai tore to nginyam mi pai ba Sotho dan Shibun haga bakum kini ki pangarawan mentan po jawai kibe tho yanga o badon ki snong ki badon ruban ki bla berngem ye ki nong song snong pai ba kemau ka bor ka song happy ka sarkar India kala penkop happy iwe ye ka bor amdan manu amdan rong ba snong ye ki rong ba snong ki balek kum kita nyen shem nyen nila ban ban ujor kim tep ye ka ka bakile kila pan poi hapo jail ken poi ha along ye ka bakum kita voice of the people party karena mailat ke bakum kita wat pen chapting wat one ban bernyam yu pai ba namal hagari India ka bo ha ka senchar pai ba ka bo ka song hu pai ba yu rang ba shlong de pai ba bajit kata kalong ka jing sisa urang ba shlong don bor halor ki pai ba lade ki pai ba kim jit don bor la ban song ha du suki kata kalong ka jing sisa pai ba naman kata what thing what Syapte mi pai ba haga khat khandai tore andai tama phi hange nai keleng sodong kani galong ka khubor agani ka baro lai phun re ki consumpsi khat khandai tore pandam kam ho yaga ka bor ka jongpi ini syampiakti idon ka bor hakka yaga ban penem penyap yaga lawe lade kwa ban penem ka shonapi ko ban penyap ka shonapi ka voice of the people party ka sutrawapi ka super EAP ka rai ka shonapi khoblai shibon pai ba kan mau ban ka jing dwai ka jongpi namar ka jing khon jo voice of the people party ni te banginam la ia ka ban yale persa ya ka ni ki por jo ka jingdom da ka bor bril mengila bo ya ka jing shanya haublai bat menta ka bang snow ban ai mo ru yu blai se chisen ba menta bangim long tang khndiat kumki hagapor bisdan menta o pai ba keleng sodong o don but voice of the people party denam nai pai ba boleh shibon mi dumti mi pai ba ye tho lang ki wei ta ke don ka hok ban vote mi dumti naka benta banginya ikan ya ka cingkremen leng ba ka voice of the people party nang ni shakmat boleh shibon o men ka politik Kublai Shibon ya kandidat MP jongka parti VPP ibadah iru Dr. Haka Jing Sumar Briuk Henry Idei Dr. Haka Pulih Putih bat ngayas ngap ya kanong rim kejong i ladap eksamin lengba kejing sat kebapura keba udon hai bat la eksamin ru ya kejing pang jing sitom om kejong simet Henry jong kari bat kejai penriu hi jong kinong song senong jong ka Shillong konstituensi hi borok kawai ikit bok kirbiang ya i MP kandidat kejongi Dr. Sungkon bai nang yo ya kamet kapat kabakoy kabakia bat kapasnya tenat kelong ba iklem kular ya kabneng bat ka kendo Henry kular ipensngau ya kata kanong rim ya kata kejinge ba kathai ba ka jai beriu khasi khara kejongi kisem jinge kimat jinge
hakini kipor kiba mentah. Ikit bokir biang ru anda filami nak kene kesenong amrem sak jaka ba pedang yatmu banyelek sa ya poisuk bat poisain ru hak jaka anda filalik pai. Hakini kepor khot sendon ya presiden rangba jong ke parti VPP kita ide tiba Arden basau yamon. Tengah tu kam ya fi pai ba sasngap hi dala ke jong ke skor na ke benta ke nong rim jong ke parti VPP ban na ka ka daw baki wanra hakmat jong phi ki pai ba ke jong ka phi ban pensngap yala ki jong ki skor ban sakhi dala ki jong ki khmat masundon hi ngakhot ya i kadang kendet banyin kriya shwa ya kene kali kipai ba kidang kwa banyo i ban sngap bhai bukren jong i presiden rangba Opera. to kumlei sipun ya kajing sha jong phi ki pai ba te menta sendon hi inkot no ya presiden rangba iba Arden basau yumot warwan chakmat ban sim ya kene ke benta ke jong i Kembali sebone yai Ramba Som Iba punya yang ni ke Jingalang ki weipat ki Ramba Som ki bedan rangkat bangi agan ni ke Jingalang ya ke executive committee hi brokwe jongge Som kabla sya yang ni bangin pelong yang ni ke Jingalang bat kumjuru ki bedan rangkat bangi agan ni ke por i Dr. Ricky iblong u wei ni ke nongelam juga parti Ubalong ru utau kertong ubaka parti kala ibet bansai madan haganika MP election bad bangin pa padiu bonglong tau rang etai simpa usimsong jong kajai benriu ka jingi hang po parliament ba dame wan hi rembai ulong nong ubalong no elam uji bade pet bade kimi ya ka East Giant Hills kong Dewi tong per belong ka president jong Narpo circle Ledon ringkat ni kinon kit kambaro juga amlarem circle nadu president ba jambor rigid is actually alam bakini ki weiru kumju kibla trishtom ban pinyo yegane ga jingalang yepi ki paiba ki ide ki junga ki belong ki prado ki prasnam ki parakher ki paramer ki junga ki belon hagani ga dong ga than war jantia baragani ga por ngem la klem da aingo you play obla don ringkat yega jingim ga jingi obla daw obla ker obla ri obla sumar obla airu yengi ga mek kaphat ka bakot ka bakhya bakuning ira ban le klengari bangini open penshai yala ga jong ka jai bari ka e de ka jingi ha ga bide bat ka ne ka mat jong ka sinchar ka khara pai ba be ke shiko abanong tang kat ni habang ila snap jingkren ga jong ukurtong ujungi nge ila snut shai ya kata ka thong juga parti badi ka jing angnut ka jungu kum u riurang ba ubadon ya kata ka jing snokia bat lesi nilaban snotu bau pat ba ubadon hang ni ula scam ya ka jingmut ka jing prakhat ula scam ya kata ka rai bat lesi nagalyang ka junga ladangam da kren jong thanru kalabyang hi hagani ka jinglang ka pementa Ndengi don parti ki wei pagi benta bangin keren bangin flu jingmut bat hi hagan ni kapor kabamata ko ki patba bayet jonga kumba lapan pau baga jimi ka jimi syakani kalimpung jonga sain perthai kadai ka bami naga ta jing sokhia juga donot ko jimi banganong e ko ki patba ngandai ubak kementam hagan ni ka kinti kabamata namar haga ta jingi lenti ga jinga kala poi ga por kala donru ga kep ka banga snow imat kata ga jing thumu kata ga jingi ga jinga ka bangila ban pen snow thu aga jai menriu
kam ila ban su thit haga jimut ka jing prakhat jong ki pai ba don ki bong tang hanong krem de ba arden karukam prakhat jong hi ka piang nrei ban chawei te ngathrai ka e than ngalaya lenti lalai pusan tri kisnam haga jingat lenti ka jinga bani don benta haga kam jong ka emlang ka salang ban syakri yagari bari ga jai menriu ngaladai ban donong yaladi shibon kiai ngaladu ya kata ka por ka baklut banganyo ban pelit jimut haga puli ka tangli ka jinga ngaladu ya ka por ka baklut bangan kamai kan kaji ban pendap ya ka ying ka sem ngala sya shitom haga ni ki live santli kisnam regular don ki kap ki bang snow imat kampoi shino komba judan ki bang ka jak menriu ka ji kanamla ban poi shino renga snow ban aingo you play haga ni ka kinti ka pamenta bangi i shisha ya kata ka jing snow thu bagala sedang ban sothi haga jingmot ki jing prakhat jong ki ba jong ka jak menriu ka jingi o nga snow yo men sim shushu habadon kiri rangba kiba ong ba arden ngimpat jiyo i yaga bakum gani ka jingetli haga jat benriu khasi wat haduk nadu gitu gipor lani hagitu gipor bagi laki yala ga jong ga jela kita agi degi rangba kibalai don benta haga bani ki ban penyo yala ga jong ga jela ndai ki ong ngimpat i yaga ni ka jing yetli namara ga tu gapor kadon arleng kadon arkan hon olami kita giseng kiba yeng triang hagata ka nongrim bakrem ka jela ka bapura nginam sange no hill state no rest kadang kata ka kinhon kidon pat ki kinhon ki bala pediang ya kata ka autonomous state lani kata ka state ka bampat day ka jela ka bapura ko ki pat ba noi menta kat sabangi le kat sabaka voice of the people party kale ki priu ki i bo pat ba umi renti upat ba uai ka jingkashan kamdon shu ka jing snow nong jantia kamdon shu ka jing snow war kamdon shu ka jing snow boy kamdon shu ka jing snow maram kamdon shu ka jing snow lingam namar ka jat mriu ka yo snow ya ka jing khot ka jing i kom ki nongelam shaka jietli jong ka jat mriu katakan kadai ka ba pen yo men sim obat ka ba pen kemen shisha yang ha ka ni ka jingat lenti ka shimpor hadu lai pusan tligisnam bangani i ya kata ka jing force new baga jat menriuji kaniatli ngamju pediang ya gitu kibuan ban penduk mensim hayeng jonga kibuan ong mrali ei bali people por kumno pi persyang ban penkut ya kata ka politics ka bajaklia ka bagi briu ki ong haga politics ti uksut bau angel kim juyat la o ki ayat lang kumno pin penkut ya ka bakum kata ka badak tang ka top ka syukur ka bishni ka kwan ka lebor bat kumta ter rego ki pat ba nga snow ban aingo you play ubala bat sem me kata ka mensim ka banga i yala ka jong ga jam donru ki bon ban penduk mensim ki bong ba arden haga politics ti ki ong if you cannot win them join them lada pimla ban penbet long lang no kumbalong maki rei ka jubab ka bang ai ki snam kalong if I cannot win I will quit ladang amla ban yat lani ban job akan ka linti ban penkut ya ka san partai ban penkut ya ka politics ngan sange no ya ka politics ko ki patba bi let's go kadai ka jing kershan ka jong play nanget you play udon ka jing tmu nam ta jongi baru ai kata ka mensim ka shinrang ka hanga bangala bani yalam bat bala bani yene haru menta ka mensim ka shinrang kator bat katom kijing kijing penwit jing bishni jing pihun nang jur ka syasho kata kanang dom bancok ya katong kata kanang skun kata ka mensim jong ka mensim ka shinrang ka banga kwa ban ong ya pi ko ki patba ki ba e ke jinga ai ba kata ka mensim shinrang kan rung happy iwei paiwei baraga jajunri hi barok we kat banang sho kat banang syasho nang jur ka syasho kat
tak kanang dom o uparden habala don kibala stang ban kenteri kibala stang ban kento ban kenta o shim la kanrandin rula nang dom ban mi syakmat ban pensyai yegi pa ki gini ki si ki bamenta ki wei ki party kemia krenshu yegi mat Kimi krenshu yaga jinge jo pajba ki yeng hagaran san pajba masin sedang ka VPP u Arden u pra kita kilong kimat jongki kai kamat jong ka VPP kamat jong ka VPP ketika thma yaga pamsap kathma yaga jingduk kathma yaga jingle shiliang bani kayu pajba baga politics kajingi kamdai ka politics jongga jing penhiar kaput kamdai ka politics jongga jing pentame pajba kamdai ka politics jongga jing penting ko tempan rengi hi kai ni pen start ni pen slur yo pajba ni lek ni yu pajba kumbolong o mentate ka ka bangai kala sedang ban ja namar ngile bo pajba mentawla sedang ban slur ni pek ki pajba ni bagi pajba kim tip yaladi kilong kiai ngim tip bagi yaladi kilong kiai ki pajba bunsin ki snow kotlap ki snow ba kim don bor ki snow ba kim la tau pertei ki snow ba kim la li ka bagi la di tamagin chu ut bagin chu yam bad bagin chu knyum kata ka dei ka jing snow tho ka jong pajba rei ko ki pajba bi sha yanga bangan pen kamau ya pi hang ni bangi don ni hagari sensyar pajba kamut ayu abangi ong ni hagari sensyar pajba kabamut de upajba uba sensyar haga jing shisha ka jaj benriu ka ji kalamat ya ka sensyar pajba nadu kipor hendai kulong kuma kamdon ka wai pat ka jaj benriu ka bayat ya ka ta ka sensyar pajba kumbayat mangi ki khasi Dei namar kata tau melong sesetam aga poetry ke jungu uang kumno usim kampel dei umau ya hima kit urit ukrau kata ka bor ke jungu pajba kata ka bor sensar pajba aga jingya lenti jonga jat menriu rei mangi mentangi kret mangi long kita ki sensar ya laga jonga it ke hima ke ilaka dei namar kata tau ku ki pajba ngi kwa ban pen ke mau pi ba dei upajba ubatung rang basnong dari upat bati ubatung MDC dari upat ba ubatung MLA dari upat ba ubatung MP uai uniu MP uai uniu MLA uai uniu MDC uai uniu rang basnong kidai tangki syakri jong upat ba yagi sim khasi latip bagi dai tang kita kinong pendep hukum usim krem ka dorbar umla ban shim ya kanu karai kan baka ra ka dorbar krem usim kala ban shim ya kanu karai ka baka slodai kata gadi ka sinshar paiba henry ya gini ki kindiat banai ki bangilal hek oh ngila ya snow ya ka jing ya thu khana jong ki paiba oh ki bara pen snow e pardon shan ni upra te uklan ba napo uklan ba ki priu kim nu ban pen idur khma bagi ting yo UMLE uni UMLE ba pineting udai ma banting yo pajba udai ma banting yo pajba ubadi banong ani kumnu kata kali jong pajba mata ani kita ki pajba mata kira pai kmat mo sha ka VPP ngalahap ban perkat ban antat ban keren wah ki sedang ban berten ban hang nu ngilap bau syakri un berten yaki kenrat ngala banai nuksa ya piang ni laban don apeng jong pi kinong rep pi rep kwai mo pi don ki pri kwai ki jong pi em da ka rep kwai serta jingem noi ka poi ka por jong jinglong rangba ka poi ka por jong jinglong temen ngam don bor shu ban rep o kmi o khon ngila hapwat nong bela ngila hapwat nong yarap namar baka format kam shashu yanga bagi khundu gang empa MAP la etmen kan nation ban shane agi khun kidang don na pring jing puli hapwat nong bela pilawat yau tong nong bela pilawat yau tong nong yarap pilai yo bat pilalap bat pilai kot ya ka dor ka mur ka babyang nam ta ka pai nong bafin ai
Oh play kot bon wan no du ke singi mondi. Poi ke singi mondi pi up. Yau tong nong bela kendai beji ru 4 wan. Kendai si teng ru 4 wan. Uni si pau duna si pau udang wan. Kamen sim kalam pitar. Oh ban seni sawar le te bakam semat. Si pau duna ban sedang wan bela le te ngatrai kamen sim kala ing. Dainam daine. Si pau duna uni udang suan udang wan. Apabila leban peni marmar ya ka bri le ne ka kper ka pra bu de menteri pinang mot bon tre no wod peusi uni udang song di duma se siteng genta si pau siteng udang sedang tre si betik si beji ula pam jasni sau siteng ula sange kamen sim kam suk shu ngan pen sange no ya uni no pelakam ai kan poi no ka si sajai wod bangan pen sange masen poi ka si sajai piong sim gani ka painong la piang katu wat wan shu namar ka painong ka banga ai pi bar ka kam ka fitre kam ya ha e rem pi pet man la ka si eu tau nong bela namar pi pang met ya ka painong ka fisiu hato pi jupek kum tai kita gi MDC atau bila jubishar kum tai kita gi MLA hala jubishar kum tai kita gi MP balai namar bangi jet daga jing snow bangi snow eat bangi snow beat bangi snow pop bala kum sim pisa ani snow pop ini ngate ngap tep itu ujok urem ulet sanu umwan sanu ngamtip tama ani ngayo nyo aja steng te dan bong ayo tang yo hajar steng ngali yo khasan hajar te laya snow pop ni snow ba ni jit ya utau brio lani ya kata ka brio kaba ai pisa oh ngin hat naga pap dale jinga seng ru asuk kemensim bangla jit yu brio na khentok te na jit te kaba ai pisa ko ki pai ba ken mau nginom lai naga pap ladang iji yu brio lani ya ka brio kaba ai pisa ngim lai naga pap ngi pen scam ya ka pap ladang ni apa amarem hangtai na khot yununu samlang ong wan hang ni shim gane san poja kili bom yu tau nong oddo hangtai u shim ya kata ka san poja ule u bom be yu tau nong oddo ula pen scam ya ka pap bom brio ladau yap le uta mod ula pen scam ya ka pap pen yap brio kapap ayu ka bangile abangi jet ya tau brio lani ka brio ka ai pisa ngi pen yap ya ka lawe jigi khon ki ti ki jonga ki jongpi ngi pen duk ngi pen swai ka ni ka ri ka ba ka ji dei man ta ken kum ni ngin hak ban ya kren dei kum ta ken bai ba riki ibam ju pos new ba in rung shakani kalempung ngatrai abang ape iba riki bro shikatu o ka duk mat ji ka ba i jam not mat ka ba fu samrki mo habi ikren daga tien ka ba jam nrei wat menta ibarki ba jam no ru i hap kerho te menta ina hap kerho namar balai bagan minsim kam lasha bagan minsim kam suk bagan shuhun taga kam leni taga jeli ka bangadon badai namar kata balai namar suk shu ubadon ni ka jingga kri onum suk man sulong tong nong pekai ko ki pai ba dei namar kata ngi mat ikani kan mau namar kata kadau lalpi jit yo brio lene ka brio ka ai pisa kam dei ka jing jit ka dei ka jing shatit wei bagila shatit ngin jam dau ngin jam renew shirta hakalong brio man brio mene khendiat ngalayo menya linti kini ki rut yo hang ni o kilong kemi ki babon yong ba khule e dau kumju hayo mau siang kumju ayo kriat mong uparden u e dau bek namarum pat shatit hadu menta o ki namar kata kadau ngileh banikai ye kipat ba kalau ngaba snow tenat namar wangi ngileh kipat ba ngim ko aban pin bi ngim ko aban pin thami o ka jingkran jungi teng teng ka khorthan dan gibong u parden do khorthan ka tin dangla ba khor ka tin bania ba khor ka kya namar da khor ka tien ka penbek ka jimut ka jiprkhat ka penbha wadia ka jimut jipkhat ka met ka phat da khor ka kya tayap koloi namar ka tagadau ku ki pai ba kiong ka khor than habang lek benile election house nem arajar lai
ngalek ban terwai ka nongkrem constituency bagin cheat yang aku MLA ngong aku abanong MLA jongpi ngong alalong presiden juga FKGP ong snutu tangkum unong alam juga seng balang hamla ban tau pertai namar kidiki an hapo assembly ngaku ban rung hapo assembly ban ngalek election bat ngalek naong iki pai batang gawe pet ngate ngam ai pisah ho ngate ngam ai kiat ho ngate ngam khoi jang ngam khoi syahing lada pi jit yang kan mau ngaku apa nong pi kasine aga jompi nganum sim bat kasine aga jonga nganum ai namangan haban im tang daga tulop Emily nganum trekam kontrak nganum trekam supply nganum lekti doyong nganum lekti mausun nganum yakni ega kam batiwe pat ngan su syakri kita bikin yo kikam ge kamha ngan kami rap iki penban bagian kami ruspa ngan pe jaga yo ka hat kumnu bagi briuji kinim nin dia trei kumnu ban kentiu jaga yo ka kot jogi pajba namar ngadon kam ban im daga takatulok ngam tre isu de wiki kam ipai bagong briu kumni long se menile election tempia long se menile election tempisa kabalong menile election tamani di syabam jarum long uni to ladi belong nong yalap pi gyong nrege ke baca ngalarem keput ausnam arjar lai ngayo tang khalai spa ye keput oh snopan aingo gitu giba nam ya ta jing sutu bakalong galinti ke bare khalai spa tam ngalong basan na kita kisangut na ginrungut inung ele tenre ke ke baca andala dep collection kumbang ala depan keren agi jinglang pajba balada job lene ladarem nganum i epiki pajba ngan song ngan sa rengkat bati hakani kanong krem constituency wala dangam dei ubriu na kanong krem constituency ngala dep thiet jaga hante pot like kon la nong krem ngan don rengkat bati ngan mut hangni ti ki pajba kilas nu singan kin saji tamasanu ngala syarem But andala dat collection house nam arjar lai hinga lelik ban kiu shanong krem constituency ban chong ban sa na ying kim sha imei pai kim kwa kim sobha bangarai ban lelik ban sa kita snosi kyong bali meni sa shate na lor bakarem na lor taram keput kyong dadang don man taka jingale hoi me kat niu pai ba pediang bali me pale mau mei pa ngampat jutok yo pai ba haga jingem ka jang haga kampai ba ngampat jutok ngaladep ong ti hakirin san pai ba balada job ngalakum ong rut lada rem tengah blek bet bansa teng so kwa shu ban lek tamala ong kaktin kata kadai ke jinglong jo ukhasi ubat ya kaktin kimdei gitu kibuan keren dustur hakirin san pai ba ka dustur ban pen kami pajba nringi keren ban pen klanya ke jaj penriu ban pen ruspa ya ke jaj penriu ban pen baik ya ke rukom perkhat juga jaj penriu ban wan rajing sngan kata kadi ke bedron kam tam dei namar ta ko ki pajba ngalalek siapa nong krem bangsa ban nong ngalalek katu kan nepor ki priu kelas sang ban tip oh bota uwe kandidat tu barem election lawan sa angte oh de don jinge ke lawan ya kendo wan pan jingerap ban ngal ongi ki pajba balai pat menengani pimjit yang balai bikin tat yang magani bonong Emily Jongpi shanu tau Emily wa pipijit oh shanu piba dalai wa chiying kyong don se sekretariat dalai na sekretariat kyong don chiying sipang se Delhi sipang se Mumbai sipang se Kolkata mau kan ni kain ke bangi don kam ban long ki pat ba ki basta komro bagin jit yo tau Emily kidi bentip ke kamram jo tau Emily kidi bentip ke hak ke jongu kata kadi ke bagi pat ba kidi ban tip ban snutu ni lek na marga ta kadau ban pensyai ye ki pat ba on dau pat ba jong nong krem ula snutu pleng kadi ni imak shisha kata ka rukom ban jit ye kita ke nong alam o pat ba ular raikut haus nem ajar pra banji inga kum Emily ngalalong Emily snem ajar pra ajar khatlai ban ngala syarem no men gani ajar khat pra tang nyu pun riu bot namar gani kadai ka jing pnia ka joblei ublei ula saindul ublei ula snow ya ka jing ot ka basur jing bon ki long yi ki long sem ki kmi ki pagi kon samla ki long kmi ki long pagi temen apa ki pek ya ka jing ma joga chat men riu Bak nadu snem ajar prah du snem ajar kap prah ke ai ke bangal le kumbang la kulari ki pajba ngala penmang ying beduk ya ki pajba jangan nong krem shi spatli shi snem haga shi pos nem shi hajar tli ki longi
Aga Shihajar, aga Shiposnam, Shihajar Pliki Longi Buduk Kilayo, Lingba Kataka MLA scheme, Namarka MLA scheme, Kamdeka Hok Jonga, Kamdeka Umsep Jonga, Kamdeka Takajing Trestom, Kadeka Bha, Kabaka Sorkar Kabaha, Yaga constituency, Shihajar Ying, Ai Gitu, Giban Maramat, Giban Penka Kamra, Kibam Don Pisa, San Hajar Ying, Yignong Rap, Akishipot Ligisnam, Ki Ying School, Ki Ying Shnong, Ying Sengasi, Ki Terput, Tertem Tenrai, Ki Riam Tenrai, Ki Sports Club, Ki Bat kum ta ter ki pai ba kyong im jio ti ba I kum kini na du mchwa ong ka diga ta ken ba pinsu kan ni ka diga hok ka jong pi menta gi tu bam dan ying kila yo ying kila lak ka ta ka thakli ban pendap bai wai menta kila yo ban kan show kita ini berit ibang asyukwa ban peni ya ka kam ka bau emily ula ban le kan ni ka emily scheme kam dei kanong kenti ban agani ka sansnem ka baladap ka sorkar kala kenti hodu Shihajar lai spa lai pnyo lak kata ka emily scheme la on jin la bret ya kata ka Shihajar lai spa lai pnyo lak habaro kini ki lai putri teligi constituency nganong pi om dei syu ban don ki ki batap do plang ban ki batap da katin penyang syarak ko ki pai ba Balai haduk menta dang hap ban pinsna yeng beduk da ki seng balang da ka kinhun jogi rishimet teng-teng da ka balang balai Habaga don galat kalenti ban ayeng beduk lingba kata ka MLA scheme hatongi ki pai ba nginut ban keli cingkeli ladawan MLA banong kumno ka MLA scheme hagani ka sansnem hato patai pimang kumno yanu pi ai shanu pi ai kumno don benut don bating tang ban keli cingkeli oh kata ka puram MLA ka bam tip syu dia ka lenti ka bakumno tang lawan MLA sopa mlong syu lahap ban pediang buram bet ngiklet mode syakri ubangin keli cingkeli bagi ni ban pek kumba pek yu tau nong bela Hendrai dawan MLA segi snong kitau kalenti ka bakumno ngim keli ka umbam gong di kambiang ngim keli ka like kambiang lani kumno ka kamai kaji oh baya kemen baya sngu kan balawan MLA snong teng ya ka siar badang kapel yang dia pat bet ni ya bendo Ratharai ladawan uknyirang bahayeng alak adak peleng pon lele ni MLA te hap od do siar dam dan siar od lak od ketu nang kapel namar ba kata ka buram MLA kalong ka klem snow tu hoy pidi ban buram mi kita kinong sinshar pidi ban buram mi kita ke ndai buram ba ka jo ka por dei ban keli jingkeli ken ndai ban tieng ken Mdai ken ban ong kumba ong kita ani ngiti ngi klaim ha chini tamba ong ngimnut pi ban penpau bating yo MLA o gi bateri sarkar li tang manwan sa meeting kumni kiting yo sa transfer sa garo ko taw di syakri le de yung sen u de nong sen sa don born o ban ong li ban perngam kam long kabadei ko ki pai ba kata kadei ka bor pai ba ka bangi ngi kwa ban hikai yo pai ba baun snotu yala ka jong ka bor ban ngi kwa ban pin ko bor haga jingut ka je perhat jigi pai ba bakin tip yala ka jong ka bor ko ki pai ba ni snotu nat namar kata kadau namar hangi ka parti ka politics kam dei tang ka election bangin su job election kumbadon ki bakan tho yangi haga por bangi sedang banseng yang ni ka parti ki boong pila su tu hi mental ajan election telami ken gini ki seng rit ki seng tit kumbalong utit haga por liur we lawan kaliur lek saklau telayo lung tit bek leng yong hey ho ka VPP kam de utit liur kami naga jing chiliu jonga jimot ke je berkat jo kita ki riu rang ba ki bedon ya ga jing kit kli ban sandor tmai ya ga ri ba ya ga jat men riu nilai song om tang shisin om tang dagi sni om tang dagi benai nrela palat snem ban ya pir ban ya tai ban ya slok ban ya kren kumno bengel aban weng ya kata ka jing kadum ka badan preng upat ba kumno bengel aban weng ya ga jing ling a ka jing dukha men sim ka jing ritmen sim ka jing sir sim jengki pat ba kumno bengin tei pat yang ni ka ri ka chini kumno bengin kli pat yang ni ka chat ben riu ka chini ni don tang ka we ka la ba ka ta ka dei tang lem ba ka sinchar ka kharar ka ba khot ko ki pat ba nama ka tangi ko ban penem ya ka nong remblay ha ka ni ka politics ka jungi oh habangi kren sapang ka ta ka nong remblay
Niemla kain hagapor bangyalap ban pensai ya ka parti klem dau wanra ya kita ki cimut ki jepat ki nuksa ki bau pat ba un sotu shisha kani ka dengan nong remplay namar ka sinshar ka khadarangi kam dei ka kam ka jaklia ka jabo andri ka dei ka sandur ka joble ka dei ka kam ka kentang ka dei ka kam ka khut om kum gitu ki bong MP le nyet tu arden la shanu pi ban pen khut ya ka politics ha ka politics te bi uksud bu angel lu ki ya lang te ngang ong set yu jara pi bu Germany ka ju ka sem long kum no prapum tak kasem dadai kasem narane kasem do biladu kanum shan ban set yu jara abad yu Germany ka ju kasem te kumnu pinwan hikai ngi banong bau sud bau angel kiya lang ka politics em kata ka dei ka jing syukur kata ka dei ka jing alam bakla rengi ngi pensyai yu pat ba ngi ngilet menta ba pensyai yu pat ba kumangi wanang ni ngi pen hikai pi kumta ngi pen sutu nang tangi aiman sim ngi pen slori pi ngrei ki wei ki parti em ken yalam bakla pisngap yu arden pin bodi tu Dr. Ricky pin Gio Snow dia keren meeting tu sia usai penon comeback usai asok bet naga Bible ki lech ki jaga ki badang bon ki badang long khasi ki bampat long kristan pin buat yu tu sia te unda job tu sia te kanda job ka BBP te kan pen kelak kristan lut ye pi kabala asik balong kata kabala asik ban pen kelak kristan jubor em ngingim lek ngingim ngai aga kamle jubor naga tagadau ngi persya yang seng BJP kabadan ka jing tmu ban pelong ya kari India kari Hindu kawai ka nyam kawai ka tin kawai ka jat meriu ban bu no kini ki jat tin sebut ngawan sini po war jantia mano mapisia ki war wat keren war so nang ni smart keren no betang daga penar pin priang le shaboy yang wat keren boy so keren betang da kapten war kin priang ni ong pen klan ya kan ni ketien snong ga jopi tambah ken mau banalor ga ketien snong de banangru ya kan ni ketien pedeng jong jat menriu naman ngilong sipara ken riam upnar ubhoy uwar maram lengam ngidon laga jong ga ketien ngidon laga jukor kom em haki dong gi snong gi bangi jule iru kom iba per what i riam ia per iwe ni we mo kitau ki gidon laga jong guru komriam mabi sini pidon nang taki war setai spok penusla rukia per kata ndai balai la ong ki war marki digi priu ki song sigi jagariat balai la ong ki boy marki digi priu ki song sigi jagatem balai la ong ki penar marki priu ki song setai mingi balai la ong ki maram ki lengam marki song seset ni ndai ngi don ngi de ka thmei ka we ka jat menriu ngi don ni ki ten snong gi jengi ngi don ni guru kom im ka ba per ndai ngi de ka we ka jat menriu ngi don pok bangi don ni ka ten preng jong ka jat meriu ka tin khasi ka tin sora ka bangi keren nyes ngutu lang namar ka tagarap kini gini ki jimpir sutu pagla kindalek pat sekitai ki jaga bebun kristan ki ong gumno open boot itu arden uba ong bakeno iktemen besan basam kiat satai kilet ban prem kenang ba uba arden leni ka BPP kanum yo jingkersyam lagi kristan ki balong kristan bagi smorem ya kata leni ni ki bang palong kristan bagi ting ko ki pat ba kata ka dei tang ka jingpen kami no pat ba gini ki si ulas tahap ule ite ule asno te uba arden ukren kumno ngi kren ngi kai ka sinshar ka khadar ka bakut ngi sedang leduk ka thmei jo ka jat benriu ngi ong bai ka ri khasi jantia latip kum ka ri ki lai pos im khadar doloi wat kita ki sim ki doloi kita don da ka nyam ka rukom malau snam ban ai ngo ai dem yo play ban tuai ban pirat ban kerpat ban kerpon nagam ta ki khon ki hajar nagam ta ki nong song snong bau play un kerku ye ki lingkha ki risai bau play un kerku ye ki kti ki kam ki jongki bau play un kerku ya ka mariang bagi nyo ya ka jingem ka bapu ka bapahai ka ba song sok song sngan bali kita ki sim ki doloi ki don ya ka takaniam karukom haduk menta ka pomblang smith ka pomblang yudu ka yang saki ya katakan yam kurkom ka ba kita ginong sensyar jigile namar gini ginong sensyar ki bang ki doloi ki sim ki snowtu kim don bor naladi ban kurku yu tau khon aja kim don bor naladi ban penruspa kim don bor ban penlong ya ka kendau ka ba seiso kim don bor ban penyo uslap aga por ka biang ki snowtu kita baro ki shong aga kti jong play but don bor kadi ke cek beriti play nak kata kata
tinggi mentaru ni ongken bagata ka sinchar khada kadeka gabangi kwa ban pin KM ya kata ka tungrai blai kadeka ikai ka bau blai hiula bu baik bu renti na kata ka daung ya ban sok wat na ka Bible ru ban pen mau yiki pai ba kamut ban ong bangin pen kala kristan dan menu bala ban pen kala jubor wat mangi hang ni na ka Voice of the People Party kat ni ma piki pai ba piwan pis ngap ya ka jingkren ka ji ya ka nia ka jutang ngila keren kat no ngila pen syai kat no ka bakut de ma piu ban rai kat kandai terik ngimla banong pej ma ngila batai kat tu pham ya but je ngimla ban le kum ta ngimla ban berngem namar kata daun ni hapan sei ya kan niarang ba kamdi kani kan nia kena kumba sei kini kinong elam ji o bagila shooter back ti arden le ti karukai rukai da keren meeting ka sei kot ba yo pat ba hikai ban ba pisah oh hangno hikai hikai ba ban pisah ngam chu hikai Hindi ka siyong tangga ni ko gipay babit dalapoy election da kan mau hama lada don ba ay pisay api da kan mau banong kublay sibun ta magabuot tahaw pra mo namar balay namar ngitip ti ngiyo iti bagi syupen bit yu pait ba bagi syupen kami snow it pait ba tang syua election anilai sau benai syua election depan by kot ruyo depan by dawai ruyo depan by kiat ruyo depan bus balik piknik ruyo balay ya pang tang sisen san senam se nia pang tang sisen san senam nia paskul kun tang sisen san senam kini tang kijing penbit syua election nang tadau yang pait ba pidi ban start mang ni syekmat pidi ban start namar tala de don ba IP da kan mau banong kublai shibun mereka buat tahu pra kan nong krem constituency kalau long kan nomuna ka baningkong sagini ki likely ki constituency menagani south ligi constituency menagani kila kentat ya ka bor pisa oh hanu krem le ka pisa ka isir kai shisha ngampat ji pisa kum menagani apo nong krem namar ka thong golong bari ban penrem be you arden om de shu ban la kli re ni ke bangai hoble ngong yo thiasuk balai ni tip bani shene oblay ngangang ngek betang we lada oblay dong ibet yang abangan don nagani ka kam om don mano balaban kang yo ba arden bondong long emily te ka ju ku ki pai pa lada kala te ka por ka ya baga PPP kan sedang ban sinchar onom don mano balaban kang la yo pai pa onom don mano balaban penting ko tampan yo pai pa onom don mano balaban berngem yo pai pa namar kata kadau ni ibu pai pa agini ki south league constituency ulakan tat ya ka por pisa ula jet igi nongrim jongga party ula jet ban shania haki noelam jongga party ko ki pai babi but day namar tangi le job but slow tenat mentakat syabang ngile kat adu kita kiba ong yangi le long shino pi klem pisa ban le election oh le long shino ban seng party thmai klem pisa ka bam la long haba bu jingken magani ki party ki ban job bon ki party ki ban job juna da kita ki political expert lani kita election expert ki baju ai jingken jing dia ya election haga election emily arajar arhulai ki la bu jingken baga PPP kala ban job tang shisit lani kanum job shisit ru katakan ke jingken ka bagi bu dalam dep election kin di threat ni job saungut kumno kumta lingok ngai lut baga PPP ka job sangut andala dep election andala yo result andala job sangut kidang ong ngin sampai kai kat no kinshan ngin sampai kai kat no kinshan oh kita berngem tinge ndri mentakat banami kisi upat bakat syabalik hak kendong pra satu pra hasor pra supra pra wanki meeting upat ba utut kelumar moh lalong kumbakiu jing shit keren kelumar keren benyu upat ba uni upat ba ubo shulek shong shit to kala bamut pat ba wat shulek shong shit kumni
Supra si pra balai. Oh snow sansat kata ka jingkeli. Namar bau pai ba ula de berai. Ulayo ulayo snow kumno bangila seng ya ka party nang ta kumno bangila kular yo pai ba population but ayu ngilale hadin collection. Upai ba unum klet ya ka arspa arbuismi bangi kinong elam ngi syatngan namar ka reservation policy lani lamar kata ka bhathung kam upai ba ui bangi kon kum bangi la kren bat ka jingi ka lawan ra ka jing mentoy shwa bangi ne ki mangi wat ki garun asam kiyo ya kata ka bha lingba ka ne ka bhathung kam hajla meghalaya ko ki pai ba bi menere don ki boponi nga kyo ngai pa arden kumno gani ka kampulit ka balaj lahajar ngeyo amar ka jo semangi beki garo ngong yaki taki samla ngola da dei ba kami le ka BPP wat marka joro penmio shu kata gani ka jing shisha arpuwe arpuar linyar lut ki samlawat kam linyar ki kimi kikpa habaga sarkar ka khot kam namar balai habaga khot ye kita ki kam ki balat namar tang kindiat kelawan chi ki samla jingi bat shibun kala lek pat shawai namar bagi ong bagi pentri kam ya kata ka roster system dei namar kata ka daw ngi ong bangi ngim don kata ka roster bei don kam ban penbek ya ka jing pakla jong kata ka policy namar kata ka policy bha thung kam kano shiliang dei balong kat kum ka jing don pat mental ka sarkar ka ko aban ai ka jirap ya ka shnong amlarem ka phone yo sordar lani u sherman lani urang basnong jong ka shnong amlarem topet sordar lani rang basnong lani u sherman ka sarkar ka ko aban ai ya ka scheme ya ka shnong amlarem bro ko wi shipho klur ngilamang nam ta ka shnong amlarem kay ka bauto sherman lani usodra lani urang basnong udi benle lada day uba bet lada day uba trei hok un khot ya kiramba dong lada don ki dong hapo ka amlarem lada don san lani real ni nyau dong un khot meeting un opet kani kadai ka bangayo na ka sarkar bagan ai jirap ya ka snong amlarem ni don hang ni san lani nyau dong tong ni bha ya kani ka shipho klur kat kum ka jingdon jugi longying haki dong gi jingi namar ngam ngai bagi dong kini don marsan phoying laban don ka dong ka don shi spying laban don ka dong ka don shi spa san phoying ka wei ka dong ka ya fer na ka wei pat ha ka jingdon jugi longying dei ban bha dei ban phia ya ka ta ka jingrap kat kum ka jingdon jong kita ki dong lani kat kum ka jingdon kam ko ki pai ba ka ta ka long ka jingdawa ka jingi bat don kam bat pen bet thmai ya ka ta ka phat thung kam kat kum ka jingdon pa namar ngi kampun mangi ki khasi bani kini ki para garu kalong ka jingdawa ka ba shong nia ko ki pai ba ki dei ki ni ki ba pai ba u ki emily jonga boys of the people party bagi asat tinge apo assembly bagi wan ra sai sin pada ke puram jonga jaj mriu kat hadu bagari india menta kala itu ham ya ka meghalaya baro shikata kim jutep kata ka meghalaya dong shlong kyong silon kira mut di Sri Lanka kamdei ka jela kabadon ya katakan nam kabalawan ra di kita gendong elam ke jingi ndai menangani kitep o ke Meghalaya ine menta Meghalaya ya krelot ki jela ke India o ki emily te ka parti eu ketu menangani ka berten yo governor po assembly bo kren hindi atau kata kam de buram juga jaban riu o ki pat ba namar kata kadau the voice of the people party kelawan ra sai sin pat ya ka buram jongga jabriu nolor kata ngi kwaru ko ki pai babi kata ka thong ga ji kalong ban pintikna ban pin scam ya kata ka hoklong try ya ka khndo ka shap bat ya ka spa ka bau play ula kerku lagalong ki ting ki sit lagalong ki wa lagalong ki ksha ki krem ki kro u doyong u motion u mau shap kani ka bau play ula kerku yangi kenapa kum ka jabriu ngin bet ngin biang ngin rispa ngin pau ngin pahai u play ula kerku shisha ya kani ka ri ga ji wan ki wei ki jaj ban riu na ki wei pat ki ri jong ka perthei lagalong na Amerika lagalong na Singapore lagalong na Japan lagalong na Israel aba ki wan kai shikini ki jaga ki jingi aba ki wan shini sepo krang suri aba ki lech ki wei ki jaga ki pet ya bi ya ka ni ka ri ka jingi o ki pet ya bi ki pet benut ya ka jing long jong ni ka ri ka jingi upana baru i khambale si ya ka jing long jong ka ri ka jingi ndrei haringkat ka jing lingo balai pat begini ki try snong ki duk kumni balai ki duk
ladangin jin layok mangi kum ya kani gari an mam don ri ka perthai ka balaban tamingi ki penpau ya kita ki kentin ko ki pat ba o ngas no pangmet habang akan mau ya ka jingkren jo Bhalabhai Patel Home Minister Jongari India yang ini ki kentin kiba umla klem da perto ya ka ri kiba ka jingi abu wan shagani ka ri ka jingi aga snam khat khandai spa so bra hau bnai kelalengkot barago ka jingalang pai ba apo kerket laban barabu ai jingkren umla klem da perto ya ka ri kiba ka jingi wong kumno pitep ko ki pai ba yours is a land for gods to live in ka ri ka jong pi ka ri ba shang ki blay lagi pet ya ka mariang saudong kun lari ni pek jaga jing jerngam ke jongka lari ni pai sini wa kibas ngor clear lari ni ring men sim mi kata kal air ka khoi o ka de gari ka ba kiblei ke shong atong ngidang la ban ong bagari ka jingi menta ka de gari ba kiblei ke dang shong wadu priru teng hap kan ria snong bala iutung bala ka jing sama kat ka sorba jawai kamdon tang ya ka jaka bret nyot ka babyang jap si jap dia keren tip seno kata ke jap kadon kata tu Emily jong ke juai wong pat ba pisngap you tu barden kitu ki Emily BPP ha assembly lekim ju keren wei banget wadu kulung runget sanong krem sa tai te ya kum kita kibriu ki ong ni thok rum nang Tena mahar kata kata aku kipat ba ngis ngo pangmet ngim yo i ngim simla yo i kita ginong alam kibi i jingai nam ta ka digari ka be e ka jingi kawan ka jing kerdo kam kawan ka jing kerdo jam kawan ka jing penjot ya ka mariang kari Israel ka digari ka ba kamrit ya ka jelamik halia tang kindiat ka digari ka badap du syap prapo na ka sispa ka digari syap Henry kari Israel ka hikai kiri juga pertai kumno makin rap kari Israel kadran hasunda jong kaduriau kadran harut jong kaduriau kad duriau kadek umlu kamdei ko umbam ko umdi ko gipai ba Henry markin nongelam juga takari kilong ki badane ka jingkit khali ki batrei shitam ki perkat kumno Vietnam tau pai ba banam takari kila trace tomban pen kala ya kata ka duriau ka pamdei ko umbam ko umdi syaka umdi ko gipai ba hangi pat hadin sampu artli gisnam jayu ki basur clear hagi por ki bamenswa ki wa ki tolong ki balong ki bam ki umdi tang sampu arsnem ki la kalalong ki umbi ko ki pat ba kawa luka kalayap kawa suai kalayap kawa mintudu kalayap kawa omkra kalayap Kom sherpi kalayap shibun ki wa ki baret ki snong ki thau jingi bun ki layap manu ban mudur bahagani ke juk ke bangi em tang san pu atli isnam hapeng kat ni ke jingker khu blai bangin hap ban phet bangin ti ko ki pat ba don bun ki longing ke long sem she gentles ki bam don bam kot bor tang bangin ti ya ko bam kom di praspa shikali hapeng ke jingdok kanu kali ngila ban phet haga shibnai mudur ma pi Denmark adalah daga jet benriu kam kindit benriu menta kan sa poi ka por wadi kala air bangin ring men sim ngan haban tit dagi tendong le air kay ka bala po bernihat la ai jaga ya ka bernihat angki bagin sengi ki karkhana ban mentoy utrashnong banyo kam banyo jam ban bagan ki ka yo ka kot hangti mereka kala kala long pun ban ka jingtim ka bernihat kala kala long pun ban ka jaka ka jakliat tam hari India kala air ka ban ring men sim kala long ka bi o kala thau jingpang ki tor bat ki jak jingpang ki babon ngawana gini ki sni shalom shnong ngange kam slem bagalum shnong ru kan sa kala long ka jaka ka jakliat tam namar bali kalum snong kalong ka on declared industrial area labun di karkhana tu o kal hau hindale hapo lum snong haba bisong kali omlong ban panhap yit don bok bangi em magini ke juk bangi don iki kali ke badan dakal ka bangi la ban penmi kal air ring men sim wat bangi song apo kali la dei ko iki kali ke bamsha bamlong ban ka ngam tet ke banja ku ki pai ba shanuti ki nongelam ki ji kelailam ya ka chat bre kini ki sampu atli ki snam namak tangi mi ban trua yo pai ba ya ka senshar ka khadar ka khoi ban pen scam ya ka jinglong try daga bangi dawa naga sarkar India ya ka taka an ka ba laispa anyo pui lani ka taka artikel kabalai spa new boy deputy chief minister wong kumno
ban pen kami ki pat ba bagata ka jing dawa jing kelong ka babakla unut ban ong bangan de uban ningkong tam uban persya ya kata ka artikel lais pa anyo pui ngam tip ula tip ne em kamut yu kata ka artikel lais pa anyo pui ngatharai udipati chief minister unang bot tang number lai nyu iwe mat tip don jing tho ayu po kai gini ka artikel lais pa anyo pui pat ba ka artikel lais pa anyo pui kong kumno no act of parliament kabamot kanum dan ka an juga sarkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas. Kamot kamla ban tuklar ya ka rukam penya jika emlang salang ya ka jingmani play junggi naga nanta administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas. Kajing bishar ka khadar ka kum ka tamrai junggi naga ownership and transfer of land and its resources ya ka jinglong try ya ka khendo ka siap pergi marpo khendo kanam dan anya po India balaban tuklar ya ginaga namar kita naga hadu mata udang bam do merat udang be merat hadu mata ni kala trikam ka wildlife protection act nimla shuban be merat menta nimla shuban sikar kumaong menchwa kata ka konsor jong khasi ngila duro ya kata namar ka jing trikam jong ka wildlife protection act kajai bendrio khasi kala tip kumno ban sumari ki klau ki betap kala tip kumno ban pomding hagi por menchwa layathu o ganik dik yeng kala don shis pasmem pet kiding kimpot namaru khasi utip ya ayom ban pomding unang kumno ban pomding kamlong kubalong menta Henry Amshim la yola ban pin scam ya kata kurukam pomding jo khasi ban pin scam ban sumari ki klau ki betap lawan penban kata ka Forest Conservation Act 1980 jong ka sarkar dia lakang ban pomding namar baselen habale ikai klem perkat ka bakta ya ka kamai ka kaji ka pliang ja jing gibriu bangange ya ka tu por ngange ha ka tu por kitu ki batre doyong habi snow bakang ding kinum kemi lenti baka sapoi ka por bu doyong ru sa syakang mentala kang siu doyong bagini ki batre mau ki batre syap tim kemi lenti hadin bakang yu doyong ban sakang siu mau syap menta pomding rumlong khai ding rumlong khai doyong rumlong khai mau khai syap rumlong iki nong rap don nong kren don nong pet iki nong ri jing rim don nong pet kam sarkar mla ban thau kam kontrak kam supply la tri hidu MLA minister dan iki bri widon senaju o ngi pai ba ngi ne ba dai siap lebar kenamar kata-kata larangi ngim snutu bangi don kam banyo ya ka sarkar ka badan ni jingit ni don kam bigian ni ong bagi long try rehai ni long try kawan kata ka jing kang pomdo ka jing kang ti doyong Ndre kalong penban ka kabu yagi bedan haga por bagenya khai doyong tu bagenya kamai spa naga khai doyong tu sami kata ka kintian high level balemi kata ka high level mutang diberi kebedan haga por nganget ladan dei bagadon kanumi kene ka kintian high level badia ka kintian high level la penka haga por baga MDA ka sensyar ya kan ka jela ka jingi ko ki pat babi namar kata kadau ngede ban slotu kay kawan ngi kwa haga jing shala dengan jindradon yakinong yalam yaki syakri kepada ni jingkit kli oh kinong balik kumta ani lakang pomding lakang lawan ka jingmana ban ti do yang degai gedau balik ani ki briu jongi kin tri degai kitu ki bakhai ding kinim degai kin basakun degai kitu ki batri do yang degai pat ka kam kitu ki long kemi ki bakashan yaga yeng ka sem daga bakhar musle kin tri pat degai ka kam tanggal di banon ka rukam perkhat jinginong yalam degai gedau kin wat ya gedau oh kinong oh namar bau briu ulale klemakor ubriu ulale turmur ula pensniu ula penjot ya ka mariang daga jing pomding daga jing ti do yang kai ki bakasarkar ka di benle kanong iki pai ba lari kinong song baro to menta sipor ngina be sange no ka pomding ngina be sange no kani ka ti do yong ngina be sange no swa kani ka ti mau ti shap namar beli ka lawan ka jingkang naga jingle sentan ka jingle turmur ka jingle ben ka jumpi ka mariang nang ni sakmat pian ma so bane kumta laringi pomding ka de no kani gurkom laringi ti do yong ka de no kani gurkom ndai ban kani pat ya ka pleng ja ka jo pat ba ngini yo again mani trai ti kam gi bangi jutrai tang ba kam long shu bangin sulia pathar naman ngi don kamban slutu banga mariang lu ka don kamban im habaga mariang ka im ngiru ngi im klem ka mariang ka ba im ngenum la ban im ko ki pat ba
Ni tuan kam ban yo e ko umbam ko umdi ka bapiang. Ni tuan kam ban yo e ka ler ka khoi ban ring ben sim. Namar ka tuan kam ngi bangin long ki pat ba ki basta. Noi ka e ka ba kelele. Ka khai do yong tu ka yai bek. Ka pom ding tu ka yai bek uba bun de yo shu kan. Bani don benta kata ka kam trade do yong ka kam trading re yo tang kat tu ka ni. Dei namar ka daw ka voice of the people party kam kwa baya ka spa ka ba ublay ula kerku yang ni ka ri ka ba e ka jingi bagan lek tang ka wei ka longying ha ni ka ri khasi jantia em kum gi nong song snong ni de bani yo bentalem ya ka spa ka ba ublay ula kerku ni de bani yo bentalem ya ka ta ka spa namar ni tip badan gi longying ha ka ri khasi jantia ki ba ban thiet le si ya ka wei ka dong baro ka wei ka dong hapo amlarem Ndai don sibon pat kilong ying ke bamla ban kot bor ban thi tangi ling kot khndo bagen shna ying ken shna Samuel jong ka voice of the people party na marta kanya kun nang ni ngin pha yo ni u nangela mujungi bonong MP bonong rangetai kalong ka don kamingi bangin chimkhia na margata yagani ka election MP bangin ban mi renti ban khiet Yau tau nongelam ubalik banyak tai bangin penyo saisin yaga hok long try ka ji yaga kendo ka syap bat yaga ni ka spa ka bau blay ulai ngide bani kon balada apo nagalan kita ki anjo ka sarkar India kimla ban trekam balai khla hangni hangi ken trekam lari ki naga kelayo yaga lai spa ni puai lari ki mizu kelayo yaga lai spa ni puai ji balai ngi hangni ngi myo ka an ka bani dai ngi deina mar ka tangi ton kam yaki an ki bani dai ngi ka trek ka jingi ya ka kamai ka gaji jingi ya ka jinglong try ya ka kendo ka shop o ki pai ba pili ba ha kini ki si ki ba menta ka jinga kren ya ka ta ka CEA kai gini ka CEA ka ba ka sarkar MDA kong M ngini kun ba ka CEA kan ya kanum trekam hami ghalia lani ban exam ya ka ta ka CEA nami ghalia kumno on pelat ya ka jing trekam jong ka CEA hang ni hami ghalia ka bala ban long ka CEA kam dei ka scheme sam ka CEA kam dei ka scheme sam sembai nongrep bonong M ngin priang kanum trekam hang ni M ka CEA ka dei ka Citizenship Amendment Act ka jing pen kala ya kata ka an banlong traisnong hari India kadi kata balai lawan ra ya kata ka jingpen kala ya ka an banlong traisnong hari India balai namar ban penlong traisnong ya kinong Bangladesh kinong Pakistan kinong Afghanistan kibala de petcha India ko ki ba kata kade ka jingpen kala ka jingdon kam ban pen kala Oh, Chief Minister juga Assam wong kumno ngin pentre kampura ya gani ka an po Assam kabumut kitu barok ki khar Bangladesh ki ba pet na Bangladesh si India ki ba na Assam ngin penlong trash nong no eki lingba kani ka an kinlong no kinong India kinlong no kinong Assam tela kilala balong kinong India ha Assam dan an bani da eki bakinumrung shani sha jalaj ni amdan mla namar ka mla ban chupen bi banong baganong trekam ka don kam namar ka tarau bangin pa yuni nongela muji uban lek ban tonga shati support Delhi ai hingi ka jingara ka babiang naga jing pentrikam ya gani ka ai balai ke ting namar ka nong ipi hato ngitip mangi ki pai ba kanu kita ginong Bangladesh kila pet sha India hadu menta kat kum ka jing batai jong utau Abul Barkat ubri profesor juga economics department hapo Dhaka University uang batang hapdeng usnem kat kandai spa andru pusau hadu usnem arajar khatlai ladon hadu kadwei point lai million kinong Bangladesh kibala de peksha India kadwei point lai million kamut cheese pa khatlai lak ko ki pai babi ayam tu ko Shispa kalailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ni dan kanulak kung kacai meriu ni dan tanggo bakhat sanlak iye kai ke banjala de kita kinong Bangladesh dan Assam arpo arsanlak bat ban penuh ki kinong India bala dau tau Chief Minister upin song ki jaka kaput dang long bangin ekran ya kacai meriu ko jingi na kata kana ko ki pat ba ni don kam ban yo ikinong lam ki bai i jingai ki ba kham i jingai ban ya ka bau pat ba ula ban i nilai ilu pai ka jingma ngala krendi ka CB ladu kapor mengadang long Emily hapo assembly umdon weru Emily wasuto kai kita ka CB ngala ra ya ka ILP ngala ra ya ka article 371 rei ka long tang ka jing perta
hapo assembly marway mdan bakarsan dei namar kata kata ko ki pat ba ni senge kini ka party halor kini ki nongrem ke baskem bagi don kam ban pa yang ni unong elam tigi boleh panetai hapo parliament ram ni don kam shwa ba pinwanra ya ka wat pat pentrekam ya kani ka an hasam pari kini ki jaga ki mabajan ni don kam shwa ban yo ya ka an ka baniada ko ki pat ba snow tanat habalik keleng banyo snow bagi pat ba kilarai ban kershan bakin kershan prabet kat sabek ki pat ba kong parden nilarai ban kershan pra wat kuslai hangiru kat ni pat ba udon lada ombaro ki bawan hangri ke cilang ki bala kershan lupa nrengangit don cibun pat ki bala kershan ki bala rai lupa ban kershan atau rakti ki bala rai lupa ban kershan ya the voice of the people party hangri ke cilang aku akan pek wat satai sisilang tang kendiak to kumlen cibun ala bini nang ni don tang kendiak de ki bam parakti Nai bun kila rakti kumlei shibun nagamta kitu kiba larai kut long kat balong jakat baja ni larai be ban kershani upra ngasukwa ban kren nagamta kitu kiba empat nut ban rakti ya kene kapor lesi kala balong ba kadai ke MP election Tawan ke MLA election tengah larai upra MDC election tengah larai upra tama MP tengah parakti na mga parai te balay nga parai na mga dangdon na preng arjimut langan kersyani ka kongres ne ngan kersyani upra ne namar ka kongres ru hakapor basin syar kongres kampat mi kani ka jinge kani ungas so da yolat biang ka kongres hapo parlimen kan biang re em pai ba kata ka de jing su thu bakla nga kwa banoi pi wat num bakla em lada day bagaseng kongres kambakla ka BJP kanum yola ban sinsyari dari India kan mau kata ka dau pa lada day bagaseng kongres kambakla ka BJP kanum yola ban sinsyar ya dari India kaseng kongres kala sinsyar bunsnem ya dari India kaseng kongres kala sinsyar bunsnem ya ka jela Assam kaseng kongres kala sinsyar bunsnem ha Meghalaya ndre ayu baga sarkar kongres ha Delhi ayu baga sarkar kongres ha Assam ayu baga sarkar kongres Meghalaya kilale ban penbeju purusam ubawan rai ka jinge apreng jungi bat ka Assam shibun dimensim di bakodor ngila dono ya ki bri ki Song hagi jaga kaput hadu menta kadang don gajing song si ka sarkar MDA kala top engi banong banadu bangi sinsyar mangi kala don kata gajing song sup hapo gi jaga kaput dangshen ngilawan spot kanduli ngilele spot jatalong umat ngi klinik ti gibriu kumno gajing long jingman kumno ga song sup song shan kyong shanu piba ngin sup habatang bangin le rap lu ngi mio shu pimot ka suk kamen sim jungi bantip pergi paradok ki parasnam ki ni tang bakin le rap lu ki miashu kyong ni buju rap chis pa berni mentang hap rap tang da ka kilo tang bangin bam ru ngem dap suk si kamen sim kani ka sarkar kala thok ayu kain namar ka tagadaw baga sarkar kongres Delhi Assam ban Meghalaya kilale ban penbe no ito pur usam nang ta ayu ka sarkar kongres Delhi bat ka sarkar kongres Meghalaya kalale ban itho no ya ka tin khasi bagan rung ka 8 schedule ayu baga ka sarkar kongres Delhi bat ka sarkar kongres Meghalaya kilale ban ahengi kala jingada kum ka ILP ayu baga sarkar kongres Delhi bada Meghalaya kilale ban ahengi yak artikel lai span yo pui basa hisin pat ngilong ki Tripura yak khndo ga shap badi kini kimar po khndo badi jing kurku ka boblei ko ki pat ba ka jat menriu ka don hapreng ka sau ka siam kombanga juang baga menta kala poi harendang wat up bagan poi kapor bangi haban ring men sim bad leer badum nama kata ka di kapor kabukut ka bangi namla asu bad leer nama kata ka ni ka jimi jang voice of the people party kam dai ka jing jarang khat ka dai ka sandur ka jong play bagan mi ka ni ka party kaban pelai lu jaga judge ben riu ka jimi naga bamsap naga jing dok bad naga jing le shriang khmat ko ki pai ba oh bangan rem shisha house nem ajar khatpra ngala tu mensim ngan mut kani kala kut ka kamban syakri pat ba ngalang mut bakadai ka belakut ngam kwa syu shisha bangandang mi haga tu por namar ngai ong imat ka ethan
maka tanganlah sedang ngaji dia kam kabang amla bani kenduk beriu kabang don por balik pepang ngam don por balik yang yak beriu ngam don por balik jinga sengru kabala syute abet tangeng yala dia bat dia masih malari masih kemdut mereka ngampai perkat bau play ulat tingkai ya uni urang ba ubang iwan hangani kapor kabang ta undong elam ji Dr. Ricky Essington undong ikai ni hu ubanong em barden nganum e pinang ni syakamat wat nompat sange banong bapinu mele SUM wat pat sange ya gani ka pentab dang ton kam bapindang hap ekon ngampai perkat bau play ulat tingkai Dr. Baskem merbo wei pa undong kai ni hu ni ubriu ubabek betwit baru bedon ke jing skoke alam ta jai beriu shibun ki wi ki party kelai wer kila khot Kelapan bori onde tre bani sobat ki. Orang sibun ki noi kai college. Don sibun ki rang ba ki krau perkat. Don sibun ki officer ki bala shong thai naga kam. Ki beri ki ba bek, ki beri ki ba isi ya bam sap, ki beri ki ba start, ki ba don lang menta ka voice of the people party. Ka voice of the people party ka don ya kita ki krau perkat ki pro jibing ki bangi sandur ya ki AKA nam ta ka saupo ka sampo snem jonga chat mriu. Ngi wan namar kata kan ni por. Ban trwa ya ki pat ba jonga chat mriu. Yang ni ukurtong ubadan akmat jongi uni umdai ubang ila syukar namadan madia ko kipat ba udai ubang ila pensyong nungrim ngila thau plabha ngila thau bha ya kita ki AKA ki jinglong ki ba udai banton kum uta unong elam uji ubang le chipo parliament laringi pai kendiat syaka kerdan puli ke ju ula pendap ya matric aga first class ula pendek ya pre-university haka first class third 10 position mut urung haka top 10 ya become ula pendek haka first class third position ula urung biang haka top 10 ula pendek ya MCom haka first class ula pendek dulu ya MA economics ula yo double master degree ula pendek dulu ya PhD kata ke doctorate kabangi ong Denmark katalau ngikot ya Dr. Ricky Essington ula biang haka jinang ke jinsta kalau biang kata ubriu badan kat kata kerdan oh nyim ong ni ubriu pas tatam iki briu borok hak jelaem la bandon ki bakam start ki bakam bun kerdan bani unrei ke jing start kalau biang ban long dong elam kam de tang ke jing start ke don ru sigi wei pat ki jinglong ki ba udai bandon ba uni unong elam ji udon ya kita ki jinglong ki ba kong santam ba ka wei ni kita ka de ke jinglong jong ke jingket kli udon ya ke jingket kli iki kam ki ba utrei ba ke ba bensyat ha u ko ki pai ba nalor ke ke kri udon ru sagawi ke bakong santam bat kata ke jinglong bala ban syania ulong ubangila ban syania ka parti kala ban syania hu nganget ke jat benriu kala ban syania hu un le support parliament om dei bun dingi nei ban pendep ya ka kamram ba ka benta ka bangi ni kwa ko ki pa un num le marwei support parliament nei un le ringkat ka sur jong ka jat benriu unya sa support parliament le ka sarkar india kam snga ngi kum ka seng ni ki shani ko ki pa ba nakam ta ka hok ka jong ka chat menriu ko ki pat ba ban pen snow ya gari india kamla ban le shiliang kmat lada kala ai ki naga ki mizu lada hadu menta pidang kloi ban ye keren ba NSNIM ba kuno bagi kwa ya laga jong ka constitution bagi kwa ya laga jong ka lama bali phimla ban aingi tang ya kata ka hok begini da ya ka jinglong try ka do ka siap bat bangin long try pura ya ki jingdon ya ka spa ka bau play bahkan sedang biang kata ka kai ding ka balai lut kan sedang biang kata ka kai ding ka kai doyong ka balai lut ngin la biang man try ki mau ki siap tang bangin bot iki kendon an ki bang penjot pat ya gamar yang ni don kam ya ki nongelam ki ba kom kita ndai ki nongelam ki ba sim ka bu pen ban habadon ka jingkang nak an ban mentoy ya di ko ki pai ba ngangek ko ki pai ba ngilong ki pai ba ki ba start hagini ki ke bamta kan nongrim ke jingi nomor kata kadai ka thma persha ya ka bamsa ka jingale ka jingi ngamot banong kadai ka thma persha ya ka bamsa ka thma persha ya ka jingduk ka thma persha ya ka jingle shiliang khmat ka jing angnot ban pendruspa ya ka jat menriu ba kata ka jing trang ban ai ka jing syan ya ki long dien man dien o kam dei ki wei ki wan ban penbi ban penthme ngatrai kala biang ya ki pai ba bakin sngo thu ka tu ban num pen snap lani ban num sngo rit men sim habadon ki bakan tho yu barden snap laga snap Himut lada day bau barden ubadan ke jingtmu ban pensniu ya ka chat beriu ulama ban job election lai election claim pelut pisa ngala job ke MDC ngam ju pelut pisa himut kita ki hajan ngut ki beriu ki badon apok no claim constituency ki mu i mau bu tau barden udiu besniu
Kini melak mau bani klaim pisah ki ai ke jing syania pimut ki jong doktor ki bat kini ki wekin dalam ki badan pok ke parti kini mi imo ya kata ke jinglong ka basniu hapo ka bangapun ban penjot ya ke jamriu ko ki pai babi ngim dan AA ban pen sniu ya ke jamriu ne ka thong ke jinglong ban pen klan ya ke jamriu ban ken tiu ha ka yo ka kot ban wanra ka jing sngan ya ke ri bat ya ke jamriu ko ki pai ba ngimi nei yang malaka sni malaka step ni twai bo ble ndor kat aga jingat lenti kam dei banginon ban thok ban syukur ya pigi pai ba ngem don kini apen he ngem ko ban ken no ban kren ben ya no no nri ngi syukwa tang ban pen shai yo pai ba kalong ka bas no pla ban ya kren election da ka persang ban pen bi ban pen thme set klut ya ki skor ki jampi nai pen le jimut nai pen ret men si million em kum bangalarai long kat balong ja kat baja ngaladep rai ban ai ka jingkasyan yo pra ngalamat ya ka kongres ngalamat ya ka UDP ngalamat ya ka HSPDP ngalamat ya kini kenyo kato em ngila shai ngila start lingba ka jingalap jong ka PPP lingba ka jing treshom jong inawaram jong voice of the people party ngila kalalong upai ba uba start mentau berselur uba nut baik ban mi dan kamban mi syakmat ubanum ting syu ngenum lihat syu kita gi jing pen thami namang tangi hikai ki pai ba bagi deban nang ban pisar ya kita gi suri kop sni lang brot ki bawan syu pai ba kum ki lang brot ki ba jem nut kum ki lang brot ki ba jai jai amre hapo ki gi suri nong penjot ngaju ong ki pai ba lada pila kedup yau suri kop sni lang brot ka bha ba pi kedup dong suri sendan Nala pinut ban kedup sendan yu suri pindang yu enam bapi slur pi kedup sendan yu suri kini ki suri kok seni lang berat kan ki bawan show pai ba haga kerteng jong ki seng rulum ki barim ki ba kam try ya kata ka jinglong ka jong ki bikilong ki seng rulum oh ki balalet haga kerteng jong ka RDE ban pen kami pai ba bagi dei tang maki artli ki seng rulum ki ba yeng nam tau pai ba mentaru ngi khon ya ka ni election haga kerteng jong ka RDE hato ka dei sisa kata ka jingitli ka ba pura kumba pila pen pau show pai ba de ka dei tang ka jing pen kami ki ja kita ki MLA jong ke HSPDP ki bamje don lang hagi rensan yalap election ya ke RD dei ban jubak shoy kata saong mengi teli dei nam dei pai ba ai kim jubab shoy kata ke jingli ke bangi keli shanu kita ki MLA jong ke HSPDP kim je don lang hagi rensan kumno pinlet ban penbi ju pai ba ya ke jing teli apa wat ma pi ki nongalam pimpatla ban ya teli kani ke dei tangkap buj ban pen thami oh habang apet ni menta imat kani election kadai betang ban penrem ya ke PPP kamdei the job mlele URDA imat la the job u kongres u snowper tang ban rem u PPP imat UNPP la u kongres la the job u NPP u snowper tang ban rem u PPP balai kiti ngingi kan ni balai namal kiting baladu pai ba u ailat ban ke PPP kan job agar ke MP election undai mau jam ubaning kong ubangin yat syakata ke jingkala ke bangin wanra ausnem arbubra undai mau jam ubaning kong ubangin yat syakata ke jingkala ke banwan ausnem arbubra bat kitip baladawan ke PPP ausnem arbubra te don ke jingma minta kiong lada uba arden ula ban pin shisha bang bamsap ngan sangeno ka jinglong MLA omdai tang uba arden uba keno bag MDA ka bamsap wadu Amit Shah ru ulah keno ndai Amit Shah kimnut ong ye kile bam yasngo hana bakiting bagila ban leye ndre yangi nawar kitip bangidan tang sangot ngile yu ngate ngam kwa onong ndre nga suong tu pai ba ala dingi bagin sinshar ya jela Meghalaya sapet kumnungin say madan lut yaki kambam sabaro Ibala penong ya ka ri ka jingi bagan tuk bakin wan ra ya ka ni ka jingem ka balinga ka pisah kilongi kilong sem ngenam ngen kelilut ya kaspa kabafilaluti penumla ban penduk ya gari namar kata ki sautu o kidong wamnum jite ya utu PPP namala po parlimen kila bakla sekarkom kerendu
Hana bagi kita ki BPP kin mi malah kasih na parlimen. Abangin pa tinggi wen mi nanu kita ki BPP apa parlimen. Latih pala di BPP kila pen mi sibun ngot sendan ki MP. Oh kalau ke jingkar ku sisangin sayo sibun man ki MP. Aki por ki banwan. Hana bau ta BPP kat bakren apa parlimen unsami jendat no. Kim snow thu tangya ka phang ru lara ki ong bagi de ki nongelam kim pala man snow thu tangya ka phang ga bangi kren o ka bha ba phi sange no kailam yu pai ba nayalam makla yu pai ba yo e poi peman setliu syariat ngim dei bangi persya ya ga ktien hindi ngi persya ya ga jing pendan kam ya ga ktien hindi assembly ka bam dei kat kum ka rule kat kum ka kendon penyat assembly hapo mega legislative assembly ngim la menculik keren mon la po assembly nyapan ya kat kum kata ka rule book ka pangyong ka rules of procedure and conduct of business rules of procedure and conduct of business ko ki pai ba kadang ke rules of procedure ke kendon juga penjing peniak dorbar namar kata rapi ibun si apa ngi keren apa assembly ni sei di kop sau Manong ka rule ka kumta ka kumta balik pilih kumta ngimla ban chiu kren ka rule hang tu ka ba apu pra ka kren shai bamla man penon kam da ka tin hindi balik ki pen ken an hendrei kini ki kwa ban pen thame yo pai ba don bok bai madu persun im iklem sinshar ya ka jela nadu snem nyo puar la de injin la sinshar madu persun nadu snem nyo puar katanya la habe kren hindi lut mangi borohang ni Badan bokru bagami ka voice of the people party kabanum aila diru ba pen boringi bangin keren hindi agan ga jela ga ji banang keren ki jaitien kamlele banya phalo hindi banya phalo pareng laban keren Japan laban keren China amlele tangba ka tho katarte mienam sha ba pen bor namar ta ko ki pai ba be ni aware pi agan ga por ya ni ne ya ringkat bangi ka voice of the people party ngasukwaru ban pen mau ngasukwaru ban pen mau pi ki bran ne ka por ngi kum ki nongalam juga voice of the people party ngi tip shai bangim laban imsa hagan ga sla partai ngala tip bangan laban imsa hagawi ga singan aban yap lanu ngan yap ngam tip langan yo lat ban im temen ngam tip tamanga tip bet bangan yap hagawi sing te shwa bangan lek na ga partai shwa bangan khat na ga partai kalong ga jing kwa ka junga kalong ga jing angnut ka junga balar ga long kamon ga joble nga kwa buni baga jet mriu khasi ka ji kalong ga bayitli baka ba khlan ko ki pat ba be junga nga kwa buni ga jing tli baga jing khlan jo ga jet mriu nga kwa buni baga ri ga riu spa ba ka syan kom bagalong ta kamdon ka jing syan pet puli ko kubor malaga snipi ka jing jabriu lap met yap shani lap met yap shatai kadon ka jing sir kalong briu man briu ko ki pat ba bhlei ka ni kawan namar ka jing tolat joga sinchar ka khadar namar ka jing bam don joga sinchar ka khadar ka bukhul te ga ni ka por ka bamenta nga slogan ai kublei ye pi ki pat ba sai shi sen pat ye na ban lek pat sagoi ka jinglang shati support dauki te ga ni ka por ka bamenta tong ini yenglang bat ni kinongalam jong voice of the people party bangin perta edau perta ebok yang sharp jong party ai bagani ka sharp jong party kanda don ada jimot pat kamtur sini syakmat kana bagi kita kini yo wan lang sini ini yang rentik sini kalian kana kita iki besong satai kini wan lang sini kita ini dan kamsa cingaru alilang sini ini dan benta agani katma persya ya kapansap ini dan bentalang agani katma persya ya kecingduk ini dan bentalang agani katma persya ya kejilek siliang kmat oh kipat babi jinga nganget kita kiban hiar sepo kala namal baka kapnya kajaga kalapan kapnya andoi nangtu bila bani rak tilang nangtu bila bani pertalang agani kapot ban peni bangim dai tangginong pekka ya agani katma andoi ini don bentalang agani katma persya ya kapamsap agani katma persya ya kejingduk ban agani katma persya ya kejilek siliang kmat ban ngin pen sem ru ela ke jimot ki perkat ngin de mau dengong ya ka kat kendai trik dapat bhai ka trik ya obakala pemban
dapat pai ke terika bakla kat nai trek pinemi na laki gisem ban lek tebut bat kum juru wat nom ala ba mano ban penan kami kata ka hok ka iter ka babi pelayo bala penkup dagar iti sensha ni na ka parti ni nom ala ya kita ke jile jibor dan lele ruem nang ta kum ju ni apat ya ka sautrik bagi ni syak jingkemen kum ka judgment riu namar ba kata ka jingkemen kan sedang ban wan nadu kani ka kinci ka bamta ha kani lingba kani ka election MP one ke MDC election ngemtep upra on senchar apo JHADC upra on senchar apo KHADC one election emily upra on senchar apo assembly hang ta ken ngonong EP prince E ya ki AK kismi ki bapha bakismi ki bedan ya ka jingkemen banga kwa banong ya gitu bagi bakershan ya ka voice of the people party ki bakershan ya ka voice of the people party kin membabi lele dan lele ruem Henry nganong kin benut balai bagani seng kalami dirpor kalani ben mi kam kroi menshwa kala magani kajing dunong kan mulong ka bakrau kani pai ban re kamli ke bro kalong kajing penia ka jumble ni slow taman chu ayo be yuble ubalai lam linti ya ka jat beru sashi sen pat bangin I ya ta I ple ading main sang bat tebe jing shai hagani ka ri ka be ya ka jing ina pertalang hagani ka po bani ki noilam jong voice of the people party Sien Kublai Shibon Kublai on Kurukuyepi Ewe Maiwe Kublai Shibon yai Presiden Ramba Jongka Parti UPP iba Aden Basau ya boy ka meeting kan pakwai kinyak kami kinyak no nomor barang sutu pia ko abia kublai ti dewan ni nyom nomor kila bendon ki kelung ki kena ini ada lain ke sedang ni be sesro sedang ni be sedang ni sedang ni mo ini style kenang bagan nombor Dosa berat baik awan yang kembar online yang jin saw senam nang bakal ikuan tu pi sini kan boleh noi dan ikut sedang inilah koi akan saya minta kebagut Daerah Megapol ikut hadirin sensin na alian jangi kasar ko bana alian da basnong ibanta ko di semua sa kurom di paro di paiba melawan sedang siapa nak kasih lampai kali lampai bam lampai di lamai ni dilawan bangsa Islam ai bagaimana bangsa Islam kampikan sayo sobab ha khatunda terik nyombai ha sembol jom opra Kublai Shibuna ya irang basnong Krishna berkunjung ke Basnong Amlaran Kublai Shibuna ya ke District Administration Kublai Shibuna nak benta kini kita buat pendiang ya kesam Kublai Shibuna dan taparo kembali dan benta pendiang ya kene kasih ipan mape pi kalgan kena kijing pampiang wanam kai wanam sel ya dipakum kita gajing imbriau kamdai kepada papiang pura saya sisin panai hai selain selsem dah gajing sok dah gajing keman dia ke kurang kagur ya gajing dibrium jing play right hai ha kasuk saya gajing shine pada gajing keman ukulai berkulang ini baru kalawal kina dipagbaban ay kublay kina ngalam sinis pabawan na kanila liang nasa mipa katay kaliang dipagbaban syaru kilaban ng syaru sa pantep ya kasur adan kanya kaway ka license jang faster well rank side balay traso bawan sim ka license faster well rank side adin lang na yung diarta sa syedang kamiting
porar bace kibala balai nang thila balai dang biang sate
Maisha